Haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka janmiet shuwa ba ngin ïoh ïa kaban sdang ïa kane ka jingshakri, to ngin pyrta lang lai sien, U Jisu ïai im, U Jisu ïai im, U Jisu ïai im. Wei, ar, lai. U Jisu ïai im, U Jisu ïai im, U Jisu ba ïai im. To ngin thap ka kti kaba jam sha U Trai kane ka por. Shisha ngi don ïa une U Blei uba im bad u ïai im shaduh ki bym bymjukut. Amen. Te ha kane ka por ka la dei ngi ba ngin sdang noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. Bad nyngkong eh ha kane ka por shuwa ba ngin sdang nga sngew ïa kaban pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki rangbah, ha ka kyrteng kaba thiang tang ka jong U Jisu Khrist. Kumjuh ïa phi kiba peit lyngba ka online ha kane ka janmiet, ngi pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Lympat ruh kumjuh ha kane ka por ïa kito ruh kumjuh ki ban sa peit, U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa phi. Bad ha kane ka por ngan ym pynslem ïa ka por, ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad hadien kata ngin leit ïa kaban ïa duwai, ngin pynkyntang ïa kane ka jingshakri. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 12 haduh kaba 15. Ka ong kumne: Ym ba nga la ïoh pdiang lypa lane ba la pynjanai lypa ïa nga, hynrei nga beh shaphrang keiñ ba kumta ngan ïoh bat ïa kata na ka bynta kaba la bat ïa nga ruh da U Khrist Jisu. Ko para bangeit, nga ngam ñiew ïa lade uba la lah bat, hynrei ïa kane kawei nga leh da kaba klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien bad da kaba kner noh ïa kita kiei kiei kiba shakhmat. Nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ïa ka jingïathong kaba ka jingkhot shaneng ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. Namar kata kat kiba long kiba janai, to ngin ïa mut brai ïa kane. Ngan pule biang na ka ktien ka jong U Blei na ka Proverb kaba 4, dkhot kaba 25, ka ong kumne: To ki khmat jong me kin khmih sha ba beit, bad ki ihrmat jong me to kin khmih beit sha shuwa jong me. To pynmadan ïa ka lynti ïaid ki kjat jong me, bad to ai ba un pynskhem ïa ka lynti jong me baroh. Wat phai noh lymne sha ka mon lymne sha ka diang. To pynkynriah ïa la ka kjat na kaba sniew. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet. Ka jingkyntu ka long, u Paul, ngi ïohi ha kane ka, ngi ïohi ïa kane kawei, ïa ka nuksa ka jong u Paul, ngi ïohi ba ha u Paul u don ïa kane ka jingmut kaba u ong, ym shym la pynjanai lypa ïa nga, hynrei nga beh sha pyrshah jong ka dak. Nga beh sha pyrshah jong kata ka jingkhot ïathong lane kata ka jingkhot ka jong U Trai. Bad kumta ïa ngi ruh kumjuh hapdeng jong ngi ha kane ka por ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkyntu ka long, to ngin ïoh ïa ka dohnud kaba u Paul u don, ba ma ngi ruh ngin ym sngewhun noh kumba ngi la ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei ai ba ka jingim ka jong ngi ngin lah ban pyntyllun na kawei ka sngi sha kawei ka por, na kawei ka por sha uwei u bnai, na kawei u bnai sha kawei ka sngi, ba ngin lah shisha ïa kaban shakri bha ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad kane ka por ngin leit ïa kaban ïa duwai, ngin pynkyntang lang ha kane ka por ïa kane ka jingïaseng. Ai ba kane ka jingïaseng ha kane ka por ngin khot sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un da ïoh ïa kaban khih laitluid ha kane ka janmiet. Ngin pynkyntang ïa kane ka jingïaseng baroh kawei ba naduh ka praise and worship, ki kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei shisha un ïoh ïa kaban pynsleh hapdeng jong ngi uwei pa uwei baroh ha kane ka janmiet. To ngin leit ïa kaban duwai lang ha kane ka por. Haleluya Jisu beit, haleluya, haleluya Trai. Nga wan sha me Trai kane ka por, kane ko Trai Jisu beit, sa shisien pat. Trai Jisu bakor, ïa kaban nga ïeng Trai kane ka jaka Trai, ym da ka jinglah ka jong nga Trai, hynrei da ka jingaiei ka jong me kane ko Pa Jisu beit A Blei. Trai babha, shuwa kane ko Pa ba ngin ïoh kane ko Trai Jisu bakor, ïa kaba ngin rung kane ko Trai Jisu beit ha kane ka por kane ko Trai sha ka jingïaroh ka jingmane. Nga da pynkyntang noh Trai kane ka por hi baroh kawei kane ko Trai, mynduh ba sdang haduh ba kut jong kane ka jingshakri ka jong ngi kane ko Pa. Me hi Trai uban shong hapdeng jong ngi kane ko Pa, uban don hapdeng jong ngi kane ko Trai kane ka por kane ko Trai. Men da synshar hapdeng jong ngi kane ko Trai Jisu beit, men da ïoh ban pynsleh hapdeng jong ngi kane ko Trai Jisu bakor. Hok shi bynta Trai nga da duwai noh kane ko Trai Jisu beit, na ka bynta kane ko Trai Blei jong nga Jisu ba ïoh paidlang jong me kane ko Trai. Men da pyllait luid ïa Trai hapdeng jong ngi uwei pa uwei baroh kane ko Trai. Trai nga duwai kane ko Trai Jisu beit ïa ka praise and worship team kane ko Trai, kaban ïalam ïa ngi Trai sha ka jingïaroh ka jingmane. Nga duwai ka jingpynsleh ka jong me keiñ ko Trai Jisu beit kan long keiñ ko Trai hapdeng jong ki keiñ ko Pa. Trai kin lah ïa ka ban ïalam Trai Jisu beit A Blei ïa u paidlang jong me sha ka khet ka jingisynei ka jong me keiñ ko Trai Jisu bakordor. Ai beit kane ka janmiet Trai Jisu beit ngin sngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Nga duwai kito keiñ ko Trai Jisu beit A Blei. Trai kiba peit keiñ Trai Jisu beit lyngba kane ka online keiñ ko Trai. Trai jong nga Trai Jisu beit don ryngkat lem bad ki keiñ ko Trai Jisu beit A Blei. U juh u mynsiem u don ha kane ka jaka keiñ ko Trai nga ngeit Trai un ïoh ban don ruh kumjuh Trai ka ïing ka sem ka jong ki keiñ ko Pa. Nga duwai keiñ ko Pa Trai kane ka janmiet Trai Jisu beit. Wan hapdeng ka jong ngi keiñ ko Trai nga pynkyntang noh Trai ïa ka ktien ka jong me ruh ko Trai Jisu beit kane ka por A Blei. Trai Jisu beit kaei kaba ngin ïohsngew keiñ ko Trai kan long ka jingkyrkhu hapdeng ka jong ngi keiñ ko Pa. Nga duwai nga ainguh ïa me keiñ ko Trai Jisu beit. Haleluya. Mynsiem Bakhuid ka dei ka por ka jong me keiñ ko Pa. Mynsiem Bakhuid ka dei ka por ka jong me keiñ ko Pa. Haleluya. Nga ainguh ïa me keiñ ko Trai. Nga ainguh ïa me keiñ Jisu beit. Haleluya. Wan ban synshar keiñ ko Trai Jisu beit. Ïalam ïa ngi keiñ ko Trai kane ka por keiñ ko Trai Jisu bakordor. Ha ka kyrteng ka jong me Jisu na Nasareth nga duwai. Pan kane baroh. Amen. Kane ka por ngi poi sha kawei ka bynta kata ka long ba ngin ïoh ïa ka ban ïaroh ban dei ban khraw kyrteng jong U Trai. Nga aiti ïa i Bah Wallam bad ka team jong i, ïalam ïa ngi ha kane ka por. To shuwa ba ngin ïaroh ba ngin mane ïa U Trai ha kane ka janmiet, te ngin ïa lang ngin pyrta lang da ka sur kaba jam, sur kaba kmen ha kane ka por. Lai sien ïaroh ïa U Trai. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ngin leit biang sa shisien ha kane ka janmiet, ngin pynkhraw bad pynburom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngin wad ha kane ka jingrwai. You are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Ngin rwai biang. You are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Ngin rwai bad verse down. You are Alpha and Omega. And Omega. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. u Omega. Me long Alpha bad Omega. Me mane ïa me Trai, me long ba dei ban ïaroh. Ngi ai sha me ka burom, te ngin wallam. O ngi ai sha me ka burom. Ngi mane ïa me, ngi mane ïa me Trai, me long ba dei ban ïaroh. Ngi ai sha me ka burom, ngi ai sha me ka burom. Ngi mane ïa me, ngi mane ïa me Trai, o me long ba dei ban ïaroh. Ngin rwai bad shisien, ngi ai sha me ka burom. O ngi ai sha me ka burom. Ngi mane ïa me Trai, me long ba dei ban ïaroh. Ngin ïeng lang ha kane ka por. Ngin wan ha kane ka jingrwai. And we give you all the glory. We worship you. And we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Te ngin ïa lang, ngin ai nguh lang ïa U Trai ha kane ka por. Oh, me long U Blei uba khraw, A Trai. Oh, Jesus. Ïa ka dohnud kaba sngewnguh, A Trai. Ngi ïeng ha khmat jong me, A Trai Jisu, ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba khuid jong me. Oh, ngi pynkhraw lang ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, me long U Blei. Oh, we give you praise. We give you glory. Oh, Jesus. Trai ka mynsiem jong ngi, ka Trai ka kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid jong me. Oh, ngin ïaroh ïa me, A Trai. Oh, ngin ai nguh ïa me, A Trai Jisu, ha ki por baroh. Oh, namar me long U Blei uba bha. Jingisynei jong me, A Trai, ka neh sha kiba bymjukut. Oh, Jesus. Oh. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Da kata ka dohnud ngin rwai ha khmat jong U Trai, ngin ong lang. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Ngin rwai da ka sur kaba jam. Ngin ong lang, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Oh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Trai sa shisien ïa ki pop. O Trai, ngi wan ban ïaroh ïa me, Trai. O ka mynsiem jong ngi, Trai, kan kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid jong me. O me long uba dei ban ïoh ïaroh. O dei tang ïa me, Trai. O Jesus. O we love you. Trai, ngi ïeit ïa me, Trai. Ngi ïeit ïa Trai Jisu ban don ha ka jaka. O ïaroh ïa U Trai, ko mynsiem, ïaroh ïa U Trai. O ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ko mynsiem, ïaroh ïa U Trai. Te ngin ai lang ka jingthap kti kaba jam ïa U Trai. Ngin pyrta lang, haleluya. Haleluya. Te ngin lang, ngin ïaroh lang ïa U Trai. Ngin wai beit shisien ïa ka jingrwai. Thanks and praise. Te ngin thap jam kti jong ngi. We are here together to lift our hearts as one in our Father's presence. Spirit is with us. We are here. We are here together to lift our hearts as one in our Father's presence. Spirit is with us. It is good. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us. His mercy we can never contain. Ngin thap jam kti jong ngi. We are here together to lift our hearts as one in our Father's presence. Spirit is with us. We are here. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. His Spirit is with us. It is good. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us. His mercy we can never. It is good. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us. His mercy we can never contain. Ngin wai lang each and every morning. Each and every morning we tell of his great love, of his faithful mercies, and all that he has done. Who can match his kindness? Who can match his kindness? And who can count his words? So let our praise continue till evening comes and close. It is good. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us. His mercy we can never. It is good. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give him thanks and praise. For his heart is overflowing with love for us. jingsuk ka jong ngi. Namar ka long kaba bha ban ainguh ïa U Trai. Oh, to ngin wallam. Oh, it is good. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us. Oh, ngin duwai biang, ka long kaba bha ban ainguh. Ka long kaba bha ban kyntiew bteng U Trai. Kaba dei ban ïaroh. Namar ka dohnud jong u ka shlei da jingim. Jingisynei jong u bang. Ka long kaba bha. Ka long kaba bha ban kyntiew bteng U Trai. Ka long kaba dei ban ïaroh. Namar ka dohnud jong u ka shlei da jingim. Jingisynei jong u bang. Burom. Burom. Ïaroh, jingstad bad ka bor. Ïa u nongpynim Jisu, ba dei ban ïaroh. Burom, burom, ïaroh, jingstad bad ka bor. Ïa u nongpynim, ïa u nongpynim Jisu, ba dei ban ïaroh. Ka long kaba bha. Ka long kaba bha ban kyntiew bteng U Trai. Bad kawei ka jingmut, bad kawei ka dohnud. Ngin ainguh na U Trai. Sa shisien ngin wan. Ka long kaba bha. Ka long kaba bha ban kyntiew bteng U Trai. Ka long kaba dei ban ïaroh. Namar ka dohnud jong u ka shlei da jingim. It is good. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us. His mercy we can never contain. And His mercy, and His mercy we can never contain. And His mercy we can never contain. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Ngin rwai lang ïa ka jingrwai, ngin lang ïaroh lang ïa U Trai. Sa kane kawei ka jingrwai ïa ka janmiet, ngin rwai lang. We enter your gates. We enter your gates with thanksgiving, into your courts, into your courts with a shout of praise. We enter your gates, we enter your gates with thanksgiving, into your courts, into your courts with a shout of praise. For the Lord is good, for the Lord is good. His mercy lasts forever. His faithfulness stands the test of time. For the Lord is good, for the Lord is good. His mercy lasts forever. His faithfulness, His faithfulness joy, there's nothing better. Your peace, your peace, your peace is like a river, you reign. Oh, your love, your love, your love, your love, your love endures forever. Your joy, your joy, your joy, there's nothing better. Your peace, your peace, your peace is like a river, you reign. Sing it all. Your love, your love. Oh, your love, your love, your love endures forever. Your joy, your joy, your joy, there's nothing better. Your peace, your peace, your peace is like a river, you reign. For the Lord is good. For the Lord is good. His mercy lasts forever. His faithfulness, His faithfulness stand the test of time. Blei u long babha, Blei u long babha. Oh, jingisynei ngan shu long. U long ba ïaineh, u long ba ïaineh. Ha ki por jingeh. Ong ïa phi shisha, Blei u long babha, Blei u long babha. Oh, jingisynei ngan shu long. U long ba ïaineh. Ha ki por jingeh. Sing it out. Your love, your love. Your love, your love, your love endures forever, your joy. Te ngin rah ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai. Leit lang ngin rah ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai. Ngin ong biang, your love, your love. Oh, your love, your love, your love endures forever, your joy, your joy, your joy, there's nothing better. Your peace, your peace, your peace is like a river, you reign. Oh, yes, Lord, you reign. You reign. Trai, pynsynshar, Trai. Ngi pynbna, Trai Jisu, ïa ka jingkhraw, ïa ka jingïeit jong me. Oh, ngi pynbna, Trai. Me long U Blei uba bha. U jingisynei jong me, Trai, ka neh sha kiba bymjukut. Oh, oh, Jesus. Trai, ngi sngewnguh, Trai, me wanrah ïa ngi ha kane ka jaka, Trai, ha kane ka janmiet. Ngi wan ha khmat jong me, Trai, da kaba sheptieng burom, Trai, ïa ka jingdon ryngkat jong me. Ngi ngeit, Trai, ba ngi tip, Trai, me don hapdeng jong ngi, Trai, ha kane ka janmiet. Te ngin leit lang ha kane ka janmiet, ngin rung lang sha ka jingmane kaba shisha ïa U Trai. Te ngin ai ka jingmane kaba shisha sha U Trai ha kane ka por. Holy, oh Lord, fill this house with your glory. Fill this house with your glory. Let your presence fall upon us now. For all things are through, and all things are too. When the heavens send your glory down. Holy, holy, and holy, holy, holy is the Lord. Jesus is King of Kings. Jesus is King of Kings. We say forevermore. Fill this house with your glory. Fill this house with your glory. Fill this house with your glory. Let your presence fall upon us now. For all things are through you. For all things are through you. And all things are to you. When the heavens send your glory down. Holy, holy, and holy, holy, and holy, long hangne. Nam ïa long kiei kiei. Nam ïa long kiei kiei. Bad sha me ruh A Blei. Neng ai burom kan ïa. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid, bakhuid long U Trai. Jisu Syiem ki syiem. Jisu U Syiem ki syiem. Wan shabar jukut. Bakhuid, bakhuid. Bakhuid, oh, bakhuid, bakhuid. Bakhuid long U Trai. Oh, Jisu, Jisu. U Syiem ki syiem, ngin wan shabar jukut, ngin wan ïa. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid, bakhuid long U Trai. Oh, Jisu, U Syiem ki syiem, ngin wan shabar jukut. Holy, holy, oh, holy, holy is the Lord. Oh, Jesus is King of kings, we sing forevermore. Oh, oh, ngi wan ban rwai bakhuid ïa U Trai Jisu. Oh, me long U Blei uba khraw. U Blei ba don bor halor jong kiei kiei baroh. Pynbna Trai Jisu ha kane ka jaka. Oh, ki khun jong me ngi wan ha khmat jong me, Trai. Ban mane, Trai Jisu, ban pynbna. Long uba khuid. Oh, oh, oh. Trai, me long uba khuid, uba khuid, uba khuid. Oh, Blei uba khraw bha. Oh, Jesus. Oh, ngi ai sha me ka burom. Ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me Trai, me long ba. Oh, ngin rwai beit shisha. Ngin ong lang, ngi ai sha me ka burom. Oh, ngi ai sha me. Oh, ka burom. Ngi ai sha me ka burom. Oh, ngi ai sha me. Burom. Ngi mane ïa me. Ngi mane. lang ïa U Trai. Tang ïa u men ai sha me ka burom, A Trai. U men ai sha me, A Trai Jisu, ïa ka jingïaroh. Shim lut sha me, A Trai, ka burom. Oh, Jesus. Trai, ngi ïeit ïa me, Trai, ngi ïeit ban mane, Trai, ka kyrteng ka jong me. Oh, ngi ngeit, Trai Jisu, me khmih sha ngi, Trai, ha kane ka janmiet. Ba kum kano, Trai, ka jingkñia ngi wan ai ha khmat jong me. Lada ngim ai sha U Trai kaba bha tam ha kane ka janmiet. To ngin ai lut sha U Trai ha kane ka por, ha kane ka jingmane kaba dei shisha sha u. Oh, Jisu. Mane ïa u Jisu. La jingkñia mareh nga ai sha me. Te ngin wad lang. Jisu. Oh, Jisu. Mane ïa u Jisu. Mane ïa u Jisu. La jingkñia mareh nga ai sha me, nga ai sha me. Ngin ong biang. Oh, Jisu. Jisu. Mane ïa u Jisu. La jingkñia mareh nga ai sha me, nga ai sha me. Oh, Jisu. Jisu, me long nongsiewspah. Me long nongsiewspah. Me ïeit ïa nga, Trai. Me ïeit ïa nga, Trai. Nga ïeit ïa me. Nga ïeit ïa me. Oh, ngin wad lang tang kumta, ngin ong. Oh, Jisu. Jisu. Mane ïa u Jisu. Mane ïa u Jisu. Oh, la jingkñia mareh nga ai sha me, nga ai sha me. Oh, Jisu, me long nongsiewspah, me long nongsiewspah. Me ïeit ïa nga, oh, nga ïeit ïa me. Oh, Jesus, Jesus, oh, I worship Jesus. The simple offering rises to you, rises to you. Oh, Jesus, Jesus, awesome Redeemer, an awesome Redeemer. Oh, lover of my soul, I love on you. Oh, Trai, ngi wan ban mane ïa me, Trai. Oh, Jesus. Oh, ai kyrkhu sha me, Trai, ha kane ka janmiet. Oh, Jisu. Mane ïa u Jisu. La jingkñia mareh nga ai sha me. Oh, spah. Me long nongshim spah. Me ïeit ïa nga Trai. Me ïeit ïa nga Trai. Nga ïeit ïa me. Sa shisien ngin wan. Oh, Jisu, mane ïa u Jisu, mane ïa u Jisu. Oh, la jingkñia ba nga ai sha me. Oh, Jisu, me long nongshim spah. Me long nongshim spah. Me ïeit ïa nga Trai. Nga ïeit ïa me. Te ngin ai lang ka jingthap te kaba jam sha U Trai. Ba ngi ngeit me ïohsngew ïa ngi. Ngi ngeit A Trai Jisu me khmih hun sha ngi A Trai ha kane ka janmiet. Trai ngi wan ban ai sha me ka burom. Ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por phi lah ban shong. Khublei shibun Bah Wallam lem bad ka team ka jong phi ba phi la ngi sngewthuh shisha ki dor ryngkat jong U Trai katba phi dang ïalam ïa ka jingïaroh ka jingmane ha kane ka por. Te ha kane ka por ngi poi sha kawei pat ka bynta, kata ka long ba ngin ïoh ban lum noh ïa ka jingai, bad shuwa ba ngin ïoh ban lum ïa ka jingai nga khot ïa i Bah Dashan ïa ka ban pynkyntang ïa ka jingai, bad hadien kata ngan ai ti biang ïa ka praise and worship ban ïalam katto katne ka jingrwai katba dang lum ïa ka jingai. To ïa duwai ïa ka jingai. Haleluya, Trai, sa shisien pat ngi wan ban sngewnguh ïa me ha kane ka janmiet, A Blei jong nga Trai. Trai, ngi don ha kane ka jaka ka long ba ngin ïoh ban pyndon burom, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi sngewnguh ïa me kein Trai ba me pynlah ïa ngi ba ngin don ha kane ka jaka, A Blei jong nga Trai. Trai, ha kane ka por ngi ïohsngew katba ngi dang rung sha ka jingdon ryngkat ka jong me Trai. Ngi dang rung kein Trai sha ka jingmane bad ka jingïaroh, ngi ïohsngew Trai ba me pyndap ïa ngi iwei pa iwei kein Trai. Ba me don ryngkat lem bad ngi kein Trai. Ngi ïohsngew Trai ba me wan ban ktah pat ïa ngi sa shisien kein Trai. Lyngba ka jingmane bad ka jingïaroh, A Blei jong nga Trai. Trai, ngi shu wan ban ainguh ïa me kein Trai. Namar ka jingbha bad ka jingisynei ka jong me kein Trai, ka bym shym la bam duh noh kein Trai ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei kein Trai. Trai, ha kane ka janmiet kein Trai, kum shi bynta kein Trai na ki jingkyrkhu ki bym la buh kein Trai, kiba la ïoh ban kyrkhu ha ki kam ki jam ki jong ngi Trai. Ngi ïoh ban wanrah sha ka pla ka jingainguh kein Trai, ba ngin ïoh ban pyndonkam kein Trai ïa ki, ha ki hima, ïa ki ban pynrai ïa ki hima ka jong me, A Blei jong nga Trai. Bad nga ngeit skhem kein Trai ha kane ka janmiet kein Trai, shuwa ba ngin lum ïa kine ki jingai kein Trai, thep ha ka dohnud jong ngi iwei pa iwei kein Trai, ka dohnud jong ka jingkmen kein Trai, haba ngin ïoh ban noh sha ka pla ka jingainguh, A Blei jong nga Trai. Bad ngi da pynkyntang kein Trai ha ki kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Sha kano kano ka bynta ka ïoh ban rung kein Trai, ka ïoh ban leit kein Trai, ka long kumno ban pynïar, ban pynkhraw ïa ki hima ka jong me kein Trai ha kane ka sla jong ka pyrthei, A Blei jong nga Trai. Trai, ngi sngewnguh ïa me kein Trai. Kyrkhu ïa baroh ki kti kein Trai, ki ban ïoh ban noh ha kane ka jaka kein Trai, ha kane ka por kein Trai. Bad kumjuh ïa kito ki bym ïoh ban noh ruh kumjuh, A Blei jong nga Trai. Nga ngeit ka jingkyrkhu ka jong me kan leit sha ki kein Trai, khnang ba kin lah ban noh pat ha kawei ka por kaba dang sah kein Trai. Trai, ngi sngewnguh ïa me kein Trai. Ai ba men kyrkhu kein Trai ïa ka jingim ka jong ngi kein Trai, ha ka jingkoit ka jingkhiah kein Trai. Men kyrkhu kein Trai ki kam ki kti kiba ngi don ha ka jingim ka jong ngi kein Trai. Kyrkhu ïa ka pule ka jong ngi baroh kein Trai, ïa ki khun ki jong me kein Trai. Bad kumjuh ruh Trai, ha kane ka por shuwa ba ngin ïohsngew na ka ktien ka jong me kein Trai, nga kren kein Trai da ka jingngeit kein Trai. Ai ba ngi iwei pa iwei ngin pynkhreh, ngin pynthylli ïa la ka jong ka dohnud, A Blei jong nga kein Trai, kaba ngin ïoh ban bam bad ngin kjit kein Trai na kane ka jaka kein Trai. Ka long ka jingbam ba kynja mynsiem kein Trai, kaban tei ïa ngi, kaban bat ïa ngi kein Trai hapdeng ka jingeh bad ka jingleh kein Trai, kaba ngi ïakynduh kein Trai na ka sla jong ka pyrthei kein Trai. Pynsleh ïa u shakri u jong me kein Trai. Pynsleh ïa la ka jong ka krin, ïa la ka jong ka ktien, A Blei jong nga Trai. Rah ïa ka kham halor, A Blei jong nga Trai, ha kane ka janmiet ka ban bynta kein Trai. Namar me dei ma me uban ïoh lut ka burom Trai. Ka jingpyndon burom ka dei ka jong me. Ha ka kyrteng ba don bor ka jong U Jisu Khrist ngi duwai. Amen bad amen. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Mynta nga pynbna. Mynta nga pynbna. Mynta nga rwai. Ïaroh Nongpynim. Ïaroh Nongpynim. Katba dang im. Mynta nga pynbna. Mynta nga rwai. Ïaroh Nongpynim. Katba dang im. Kane ka por, ngin poi pat sha kawei ka bynta kata ka long kaba kham kongsan eh ïa ngi ha kane ka janmiet ïa kaba kata ka dei ba ngin ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba hapdeng jong phi uwei pa uwei baroh ha kane ka janmiet phi la pynthylli la ka jong ka dohnud ïa kaei kaba phin sngew ha kane ka por. Ïa ka ktien ka jong U Blei kan da long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi uwei pa uwei baroh. Bad ha kane ka por ngan ym pynslem ïa ka por, nga khot noh ïa i pastor ha kane ka por, bad katba i pastor dang wan bad da kaba burom ïa ka ktien ka jong U Blei, baroh kumjuh ïa i pastor ngin ai ka jingthap kti kane ka por. Te ngi don kine ki jingduwai kiba kyrpang. Khnang ba kan ym shim ïa ka por ngan pule noh. Ngin duwai na ka bynta i Bah Charles Field Nongrang. I don ka jingpang ha ki lungs, blood pressure. Bad i don jingeh ruh ban ring bad pynhiar mynsiem. I la don hapoh ICU la ar bnai hapoh critical care unit. Ngin duwai ba U Blei un pynkhiah ïa i. Ngin duwai ruh na ka bynta i Hame Bansan. Dang shu dep shah sumar tonsil. Ngin duwai ba kan ym don ei ei ka jingpang bad ka jingpynkhiah ïa ka met ka jong i. Kane ka long ka jingthoh kaba ngi ïoh. I Kong Eva Giri i buh ka jingkyrpad ïa ngi ba ngin duwai na ka bynta jong i. In shim ïa ka biopsy report na Guwahati. Lashai i na Downtown Hospital, ngin duwai ba U Blei un leh ïa ka kam ba. Te ngin ïa duwai lang. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, ngi wanrah ïa kine ki mynsiem kiba kordor, A Blei, kiba ai ïa kine ki prayer request. Ko Pa, da ka dohnud baroh, A Blei, bad da ka jingngeit kaba skhem, da ka jingïaduwai lang, ko Pa, ha kane ka por ngi ïakut lang ban wanrah ïa ki, ko Pa, ki kti ki jong me. Ngi duwai na ka bynta, Trai, A Blei, jong kine baroh lai ngut, A Blei, kiba don hapdeng ki jingpang kiba pher bapher. Kane ka lungs problem, ka blood pressure baroh, A Blei. Kano kano ka jingpang ha ka met, ko Pa, nga beh noh na ka met baroh. Bad ngi kren ïa ka jingkhiah, ngi kren ïa ka jingpyllait, ngi kren ïa ka kam ba, ngi kren ïa ka jingai ïa ka jong me. Duwai, ko Pa, men leh ka kam ba, A Blei, ïa kine baroh, A Blei, kiba don kane ka report kaba ngin shim. Trai, pynkylla lut ïa kiei kiei baroh. Me ong, ko Pa, na ka ktien ka jong me, Me uba pynkylla jingshad ko Trai ïa ka jingïam ko Trai. Nga da ngeit A Blei men change ko Trai, men pynkylla lut ïa kane baroh sha ka burom ka jong me. Nga da duwai ko Pa men kyrkhu ïa kine baroh kiba ngi duwai ha kane ka por A Blei da ka jingngeit. Nga da duwai ko Pa ba men leh isynei ïa ka kambah ko Trai, da kaba me kner ko Pa ban leh ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim jong ki. Bad ngi khmih lynti ba men ïoh lut ïa ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen. Nga kynmaw ha kane ka por ngan ïalam phi ar tylli ki jingduwai, wat leh sngew ei. Ngin duwai na ka bynta i Sam Warjri, i khun jong i Bah H Wanshanidei Basan jong ngi, i don ka jingshitom. In hap wan phai noh sha ïing lashai ka sngi. Te ngin duwai U Blei un leh ka kambah, un pynkhiah ïa i. Ngin duwai ruh na ka bynta i Shelly Nengnong, U Blei un leh ka kambah. Ngin duwai mynta i Kong M Dkhar, iwei na ki shakri ka jong U Trai na Jowai ruh, U Blei un leh ka kambah ïa i. Ngin duwai ïa i para jong i Kong Jai Kharbuli ruh, U Blei un leh ka kambah ïa i don ha Guwahati. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ha kane ka por A Blei nga wanrah Trai ïa kine ki jingduwai na ka bynta i Sam A Blei ba ïeit. Nga da duwai ko Pa katba u dang mih mynta mynmiet, A Blei, ban wan phai sha ïing, nga kren ïa ka kambah, ïa ka jingïada, ïa ka jingsumar, ïa ka jingïalam ka jong me. Beh ïa ka jingpang kan ym bit ban shong ha ka met ka jong u. Un wan sha ïing, un wan da ka jingkhiah. Kane ka jingpang baroh kan ym bit shuh ko Pa ban shong. Nga kren ruh A Blei ïa ka kambah, A Blei ba ïeit jong nga. Trai, nga da kyrpad A Blei ïa ka jingisynei ka jong me ha ka jingïadei ko Pa A Blei bad i Shelly Nengnong. Nga kren ïa ka bor ka jong ka jingai ei ka jong me kan long ha ka jingim jong ka ko Pa. Kan don ka jingtrei, kan don ka kambah, kan don ka jingpyllait. Trai, ngim ngeit ïa kaei kaei, ngi ngeit ïa ka kambah, ngi ngeit ïa ka ktien ka jong me, ngi ngeit ïa ka burom ka jong me. Ngi duwai ko Pa Blei ba ïeit na ka bynta i Kong Mi. Ngi da duwai men leh ka kambah A Blei jong nga, men ai ka recovery kaba kham kloi A Blei. Nga duwai ruh kumjuh A Blei ba ïeit na ka bynta i para jong i Kong Jai Kharbuli A Blei, nga duwai ïa ka miracle ka jong me ko Pa ha ka met ka jong ine i para jong ngi. Bad ngin da ïohi ïa ka burom ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Ngeit phin ym thait namar ka don ka jingduwai kaba donkam. Ha ka 16, 17 bad 18 tarik jong une u bnai February, kan don ka jingïaseng ha Jowai kaba la ai kyrteng ka Good News Festival. Kane ka jingïaseng ka dei kaba la pynlong da ka Grace Worship Center nangtai na Jowai. Bad ngin pynlong ïa ka lai sngi kumba nga la dep ong, ha ka por 5:30 man la ka janmiet, bad ha ka Sunday kan long arsien ha ka por 11 baje bad ha ka por 4:30 janmiet. Te to ngin ïaid lang ban duwai ba kane ka jingpynkhreh kaba lyngkot kan don ka jingtrei kaba khraw ka jong U Blei. Hooid, ki la duwai kham slem, hynrei ngi ïoh ïa ka permission kham kyrkieh. Te nga da ngeit skhem ba U Blei u don la ka jong ka lynti ban trei, bad ngin ïohi shibun ki mynsiem kiba kordor kin ïoh jingpynim ha ka thaiñ Jaintia Hills bad ha ka ri Khasi Jaintia jong ngi. To ngin ïa duwai lang baroh. Ko Pa, ha kane ka por A Blei ngi wanrah ïa kane ka Good News Festival kaban long ha ka 16, 17, 18 hangtai ha Jowai mynta u bnai. A Blei ba ïeit jong nga, ngi duwai ko Pa kan don ka jingkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ka jingtrei kaba khraw ka jong me naduh ka jaka A Blei. Nga da ngeit ko Pa ba ka jingpynkhreh baroh, Trai, naduh ka pandal committee haduh ki publicity committee baroh ko Pa, ka steering committee kaba don hangto. A Blei ba ïeit, nga duwai ko Pa ïa ki committee treikam baroh, ka volunteer committee, A Blei ba ïeit, ka reception, ka counselling committee bad baroh A Blei ki committee ka hospitality baroh A Blei, ki jingpynkhreh ko Pa A Blei ba ïeit jong nga. Nga duwai ko Pa kan don ka jingtrei ka jong me lyngba kine ki publicity kaba ngi la ai kylleng, bad A Blei kaba ngin ai lyngba ka YouTube channel, bad kylleng ko Pa ka jingbuh ïa kine ki banner ha kylleng ka ri Khasi Jaintia, kylleng ko Pa A Blei. Nga ngeit kan don ka jingtrei kaba khraw, trei kaba khraw ka jong me ha kito ki lai sngi A Blei, ha kaba ngin ïohi ym tang ïa ka jingkmen ka jong ngi, hynrei ngin ïohi ba kan don kaba pynkmen ïa ka hima ka jong me A Blei. Namar ka jingpynphai ïa ki mynsiem kiba kordor, nga teh, nga khum ïa ka mynsiem bymman, nga beh na kane ka jaka, kan ym dei ban pynthut. Kan don ka jingshongsuk shongsaiñ, kan don ka jingtrei ka jong me, ka mariang ka long kaba biang A Blei, kaba ki briew ki lah ban wan Trai na dong sha dong, kan don ka jingïalam ka jong me ha kane ka jingïaseng. Bad ngin ïohi ïa ka jingkhraw ka jong me ha kane ka jingshakri. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Bad ko Pa, nga wanrah ruh ïa kane ka janmiet A Blei, kaba nga don ban ai sa shisien pat ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Trai A Blei, ngam kren ma nga ko Pa, nga tip A Blei, lada mem em don ko Pa ngin ym lah ban ai ka ktien kaba dei. Hynrei ngi tip A Blei, me don ha kane ka jaka haba ngi mane ïa me, ngi ïohsngew A Blei ïa ka jingdon jong me haba ngi mane. Ngim kwah ngin kut ko Trai. Hynrei ngim ïoh ka por ban mane Trai. Hynrei A Blei ngi ïohsngew ïa ka presence ka jong me Trai. Bad ngi ngeit A Blei me la kyrkhu lypa ïa ngi baroh da ka jingdon ryngkat ka jong me, bad ka ktien ka jong me kan long ka jingkyrkhu ha kane ka janmiet. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Katno ngut phi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ka por ba phi mane ïa U Trai? Hallelujah. Nga ngeit phi kmen. Te sa shisien te ngin ai ka jingthap kti ïa ka praise and worship. Hallelujah. Nga don ban ai kawei ka jingkren ha kane ka por kaba ngam tip la nga la ju kren ne em, hynrei haba nga pynkhreh ïa kane ka jingkren, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa baroh mynta ka sngi. Lehse ngan ong kumno, kane kaba ngan ai jinghikai ha kane ka por ka dei kaba nga kwah ïa phi ba phin poi sha kaei kaba U Blei u kwah ban pyndep ha ka jingim jong phi iwei pa iwei. Hallelujah. Te ngin ong lang hallelujah. Nga trai ngam pat da kham kren, wat la nga la kren ïa kane ka bynta kaba ngan pule, hynrei ngam pat ju kren ha kane ka rukom, bad nga ngeit kane kan long ka jingmyntoi ha kane ka janmiet. Namar ka wan ha ka rukom pyrkhat jong nga bad nga ngeit ba ngan lah ban wanrah ïa ka kumba U Blei u kren ïa ka dohnud jong nga ha kane ka sngi, bad nga da ngeit skhem ruh kan long ka jingmyntoi ïa phi ha kane ka janmiet. Bad kyrpang ïa kito kiba sngap na ïing na sem ruh, nga ai khublei ïa phi. Bad ïa kito kiba don shajrong jong ka terrace shabar, U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa baroh kiba wan mynta ka janmiet. Sngap ba ngan ong kumne ïa phi. Ngan kren shaphang ki briew ha ka Baibl kiba don ha ka jaka kaba eh, ka jingkyrduh, ka jingduk, ka jingjynjar, kiba la jan poi sha ka jingïap, kiba la poi ha ka jaka kaba eh. Hynrei kine ki briew ki ïakynduh ïa ki briew ki jong U Blei kiba khraw, bad ka jingim jong ki ka kylla. Hallelujah. Ong lang hallelujah ïa kata. Nga trai nga kwah ngan ai da kata ka rukom khnang ba phin dup shai. Amen. Phi, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, lehse kan long ka rukom jinghikai khyndiat. Nga ai kyrteng ïa kane ka jinghikai jong nga ha kane ka por, ïashem bad ki briew kiba dei. Amen. Phi, nga ïohi na ka Baibl ba ki don ki briew kiba, ngan ong sa shisien ïa kane ka ktien khnang ba kan shai, kiba long ki briew kiba la kut lad, kiba poi ha ka jaka kabym don lynti shuh, kiba lehse ka future jong ki ka dei kaba dum, kabym don jingkyrmen. Hynrei U Blei u pynlong ïa ki briew jong u ba kin leit ïakynduh ïa kine ki briew, bad da ka lynti Blei ki ïakynduh ïa kine ki briew jong U Blei. Bad da ka jingleit jong ki briew jong U Blei haba ki ïakynduh bad kine ki briew, ha ka jaka jong ka jingkut lad ka don pynban ka kambah ka jong U Blei. Hallelujah. Nga kwah ba ngan pyni ïa kata mynta ka sngi, namar ngam kwah ba phin shakri U Blei, lehse kata ka dei kaba U Blei u buh ïa nga ha kane ka por ïa kaba ngan kren ïa kane ka khubor, bad ba ha kane ka, ngan buh kumne, ha kane ka season ruh. Ngam da kham long particular tang ïa iwei i jingïaseng. Nga kren lang ïa baroh, nga kwah ba phin tip ba U Blei u buh ïa kata ha ka dohnud jong nga, ba baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba jong ngi nangne, ki dei ban ïohi ïa kaei re kaei kaba khraw kaba U Blei u dei ban leh ha ka jingim jong ki. Bad U Blei u don ki lynti kiba bun ban wanrah ïa ka jingpyllait ha ka jingim. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ngan ong kumne sa kawei de ka ktien ha kane ka por, khnang ba phin shai ïa kane ka jingkren. Phi, lehse ngan ong la ka ong, wat lada phi la shakri Blei, wat lada phi ong nga la kylla ba mut ne nga la pdiang Jisu, wat lada phi ong nga la pdiang Mynsiem Bakhuid ne nga la sngewthuh ïa ka jinghikai katto katne na ka ktien ka jong U Blei, hynrei nga shait ïohi ba ki don ki briew kiba pli, ngam kren beiñ, Hynrei nga kwah ba phin don ka jingshai katba nga dang hikai, ba wat lada phi la shakri ïa U Blei, hynrei ka dang don katu ka jingïaleh ha ka jingim kaba phi shu long hajuh beit, sahkut beit hajuh, ka don ka problem, phi shu long beit kumjuh, bad ka khlem poi satia ka jing, kumba phi ïohsngew, kumba phi tip ïa ka ktien jong U Blei, ka khlem wanrah ka jingpyllait bad katu ka lehse ka jingim jong phi, ka family jong phi, ka don sah hapoh ka jingshah ïaleh, ha ki bor jingdum, bad phi khlem lait, bad phi poi sha ka jaka kaba phi pyrkhat, balei Trai nga long sah kumne, bad balei ka jingim jong nga ka khlem ïohi kata ka jingkular ka jong me ba kan jia ha ka jingim ka jong nga. Sha ngan ong ïa phi, wat la U Blei u don bun ki rukom na ka Baibl ïa kaban wanrah ïa ka jingkyrkhu, hynrei kawei na kaba nga don ban kren mynta ka sngi ka dei ba lada phi long kumta, phi poi ka jaka kaba phi kwah ba kan don ka breakthrough ha ka jingim. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada phi kwah ban don kata ka jingpyllait, ka jingkyrkhu, kaba kan wan da kata ka jingtrei Blei, kaban pynlong ïa phi ba phin lait war na kine ki jingshah teh baroh, bad na kine ki jing, ngan ong noh kumno, na kita ki jingtim bad ki jingleh baroh. Nga kwah ngan ong ïa phi kawei na ki lynti, ngam ong baroh ki lynti, hynrei kane kawei ka lynti kaba ngan kren ka dei, ai phin ïashem bad ki briew ki jong U Blei kiba dei. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga kwah ba ngan hikai ïa kata ka nongrim mynta ka sngi. Ba phin ym shu shakri ïa U Blei kumto shu hun mynshuwa, nga la ïaid kumne, nga ïakynduh jingeh te U Blei u ïeit ïa nga. Hooid, ka jingeh ka don. Hynrei kam dei pat ban shong sah. Phi dei ban don ka breakthrough kumba nga ong biang sa shisien. Ba da kaba phi ïashem bad ki briew, ynda haba ki briew jong U Blei kiba U Blei u la khot ïa ki, ynda haba ki wan ha ka ïing jong phi lane ha ka jingim jong phi lane phi ïakynduh bad ki, nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi ïakynduh bad ki briew kiba dei, kan don beit ka jingpyllait ka jong U Blei. Haleluya. Ong sa shisien haleluya. Ngan ïalam ïa phi na ka Baibl ha kane ka por kaba phi ïa tip lut baroh. Ngin ïa pule na ka kitab Ki Syiem ha kane ka por, ka lynnong kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ngan pule ha kane ka por na ka lynnong kaba 17. Da sngap bha namar wat lada phi ong nga la tip, hynrei ngin da ïa pule. Ngan ym da kren ruh bun ïa kane, lehse ngan ym da kren bniah ïa kane, ngan wanrah ïa ka jingïashem bad ki briew jong U Blei. Phi ïohi kane ka dei ka lynnong kaba 17, kitab Ki Syiem ba nyngkong, ha ka por kaba ka rngat noh kato ka wah Kirit, bad U Blei u kren biang ïa u Elijah bad u ong kumne ha ka dkhot kaba 8. U ong, ka ktien U Trai ka la wan ha u ka da ong, ïeng joit, leit sha Sarephath kaba dei ka Sidon bad shong hangta. Ha khmih, nga la hukum ïa ka riewkynthei kaba hangta ban bsa ïa me. Sngap bha mo, ngan pule wat lada phi la ju tip, sngap bha. U ong, ka ong kumne, kumta u la ïeng bad u la leit sha Sarephath. Te haba u la poi sha ka khyrdop ka shnong, ha khmih, ka riewkynthei ka la don hangta kaba lum dieng prah. Ynda la khot ïa ka, u la ong, nga kyrpad ïa pha, wallam ïa nga khyndiat ka um ba ngan ïoh ban dih. Te haba ka dang leit ban wallam ïa ka, u khot ïa ka, u ong, nga kyrpad ïa pha, wallam kpu ïa nga khyndiat ïa ka kti jong pha. Kata ka ong kumne, sngap bha, ka ïathuh ïa u Elijah, ka ong, katba im U Trai U Blei jong me, ngam don uwei ruh u kpu, hynrei tang shi kham u purew ha ka shang bad khyndiat ka umpniang ha u klong, bad ha khmih, nga shu khar ar tylli ki dieng prah ba ngan ïoh leit sha ïing ban shet ïa ka ïa lade bad ïa u khun jong nga, ba ngin ïa bam ïa ka bad ïap noh. Nga kwah phin, ngan kren nangne khyndiat ha kane ka por. Phi, kane ka dei ka jingjia kaba u Elijah u pynbna ïa ka jingrang tyrkhong ha ka jaitbynriew Israel. 3 snem 6 bnai, ngim tip katno snem kane, lehse ka la ïaid shi snem ne shiteng snem ne, namar ka la rngat kane ka wah Kirit, ka mut ka la kham slem. Amen. Bad ha kane ka por, ha kane ka shnong Sidon, ka hap lang hapoh jong kane ka jingrang tyrkhong kaba ym don um jem, ym don slap, la tyrkhong lut, ym long shuh ka rep ka riang, bad kane ka ïing, kane ka riewkynthei ruh ka don ha kane ka shnong, bad ka don ha ka jaka kaba eh. Bad ka ktien U Blei ka wan ha u Elijah kaba ong, leit sha Sarephath, nga la hukum ïa ka riewkynthei ban bsa ïa me. Bad ynda u leit u ïakynduh ïa kane ka briew, u peit napoh ka khyrdop, u ïohi ka, ka lum dieng prah. Bad u khot ïa ka, u ong, ai um ïa nga khyndiat, bad ka mut ban leit, u khot noh ïa ka. Bad ynda la dep u ong, ai kpu ïa nga ban bam, ka ong, ngam don uwei ruh u kpu, hynrei tang shi shang u purew, shi kham u purew, bad ka umphniang khyndiat, ngan shet ïa lade bad ïa u khun jong nga, ngin ïa bam bad lashai ngin ïa ïap. ïap noh. Kaba mut ka jingkyrmen jong ka ka long tang mynta ka sngi hi, bad lashai ka la kut ka jingim jong ka. Haleluya. Haleluya. Nga kwah mynta ka sngi ngan wanrah ïa kane ka khubor ha kawei pat ka rukom, kumba nga la dep ong naduh ba sdang. Ba U Blei u pynlong ïa u Elijah, kat ïa u Elijah ba un sei na kane ka krem, ba un leit shane shapoh Sarephath, bad ba un leit ha ka ïing jong kane ka riewkynthei kaba don uwei u khun shynrang, kaba im ha ka por jong ka nemsniew, kaba la ïap lehse u tnga jong ka bad ka bym don shuh mano mano ban peit ïa ka, kaba don tang shi kham u purew bad khyndiat ka umphniang ha u klong, bad kaba khar ruh tang ar tylli ki dieng prau. Namar ka tip ba ka don sa tang kane ka jingkyrmen, ba kata ka dei, ngan shet, ngan bam bad ngin ïa ïap noh lashai. Bad U Blei u phah ïa u briew jong U Blei sha kane ka family. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong shisien haleluya. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap ba ngan ai ïa kane ka jingkren. Ba U Blei lada u mut ban kyrkhu ïa kane ka briew u lah. Katno ngut phi ngeit ba U Blei u lah? Phi, ka don ka process jong U Blei. Ka don ka nongrim, ki principle jong U Blei, kiba nga kwah phin kham ïar ka jingmut mynta ka sngi. Ba lada U Blei u mut ban pyllait im ïa kane ka kynthei, u ïohi na bneng, u da ai hukum ïa u Elijah ba un leit sha ka ïing jong kane ka briew, ka mut U Blei u ithuh ïa kane ka briew. Haleluya. Bad namar ba U Blei u ithuh ïa kane ka briew, u khlem kyrkhu da lade. Phi ïoh ïa kata ka ktien? Phi ïoh ïa kata ka jingshai mynta ka sngi? Nga kwah phin shem ïa kata ka ktien. Haleluya. U khlem kyrkhu da lade, balei Trai? Mem shu ong beit, lada me phah kat ka manna na bneng ban bsa ïa ki 2 million, kan ai U Blei ba un kyrkhu ïa kane ka kynthei. Haba u la da sei kat ïa u prophet, u la da kren da ka ktien ba un leit sha ïing jong kane ka riewkynthei. Hynrei ka lynti Blei kam dei satia kumta, phi dei phin tip ruh ïa kata ka nongrim ba ki lynti Blei ki dei tang lyngba ki briew jong U Blei. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen ïa kata ka ktien. Don ki briew ki bym sngewthuh ïa kata. Ngan ong ïa phi da ka ktien English. Don uwei u briew ba ong ïa ka ktien bad nga pdiang ïa kata ka ktien. U ong, God method is man. Haleluya. Ki lynti Blei ki dei tang lyngba u briew. Bad lyngba ki briew jong U Blei, shynrang bad kynthei. Na kata ka daw nga kwah ba phin ïohi ïa kane ka jingjia ba U Blei u khlem kyrkhu da lade wat lada u ïohi ïa kane ka kynthei ba ka don ha ka crisis, ka jingeh. Hynrei u phah ïa u Elijah, u da sei na krem ban leit sha ïing jong kane ka briew. Ngan kren kham jrong ïa kane. Ynda u leit u Elijah ha kane ka ïing, ynda u rung ha kane ka ïing, kane ka ïing ka don ha ka jingeh. Namar ka don ar ngut, ki don tang ar ngut, shi kmie shi khun. Ka don ruh tang khyndiat ka jingbam. U wan sa u Elijah, ka pyrkhat ba un long sa kawei pat ka jingkit. Amen. Hynrei u Elijah u leit ha kane ka ïing, da phi peit bha ka i kumba kam i dei ka rukom briew, namar u leit u ong kumne, u ong, wat sheptieng. Haleluya. Nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien, u ong kumne, sngap, u ong kumne, u ong, u Elijah u la ong ha ka, wat sheptieng, leit bad leh kumba pha la ong. Hynrei khreh shuwa ïa nga ïa i kpu barit, wallam ïa u sha nga, bad hadien kata sa khreh ïa lade bad ïa u khun jong pha. Phi, ki lynti Blei ki ïapher na ki lynti briew. Ki lynti Blei teng teng ki i kumba ki khlem akor ha ki lynti briew. Da phi leit ha ki ïing ki briew kiba duk, kiba tang u khaw ruh ym don. Shu buh ma nga. Nga wan ha ïing jong ki briew kiba tang ban shet ja ruh kim don. Nga ong, shet shuwa ïa nga. Tiew sha shuwa ïa nga. Sa shet ïa phi hadien. Ym don briew jong U Blei uba nud ban leh kumta ha kane ka pateng jong ngi. Bad ym don ruh ba pdiang kum uta u jait pastor. Ne phi ong amen ïa kata? Bad dei na kata ka daw da phi peit hangne ki lynti ki jong U Blei ki pher. U Blei u ïaid lait na ki rukom briew namar u don ka lynti kaba kham kyrpang. Haleluya. Haleluya. Ynda u leit u Elijah kane ka ïing u leh ïa kane, u ong, shet shuwa ïa nga. I kumba kane ka ïing kan don sa kawei de ka problem. Namar wat tang ar ngut ruh kim dap, u wan sa une uba dawa pynban ban ai shuwa ïa u. Bad u Elijah u la dep ong ïa kane ka ktien, u ai ka ktien na U Trai, u ong, u purew ha ka shang un ym lut. Haleluya. Ong lang haleluya. Ka umphniang na u klong jong pha kan ym duh noh. Katba kum ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Ong lang haleluya. Sha ngan ong ïa phi kane ka por. Ai phin ïashem ïa ki Elijah ha kine ki sngi. Ong amen ïa kata ka ktien. Ngin ym ïashem ïa ki riewniam. Mano mano ong amen ïa kata ka ktien. Ngan kren beit kumba ka long. To ngin ym ïashem ïa ki riewniam. Ngin ym ïashem ïa kiwei pat ki briew, namar kin long kawei biang ka burden ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Ai U Blei un pynkhih ïa phi. Ba lada phi don ha ka jaka kaba phi kwah ban ïohi ïa ka jingpyllait, ba un sei ïa ki Elijah ki ban wan ïakynduh bad phi da ka lynti Blei. Bad haba ki wan ha ka ïing jong phi, kin ym long ka jingtim, kin ym long ka burden, kin long ka jingkyrkhu. Haleluya. Nga kwah phin ai jingthaw kti ïa U Blei. Haleluya. Ong sa shisien haleluya. Ngam kwah phin shu leit jingïaseng bad ba phin ong nga la don hangta hangta, lada ka jingim jong phi ka struggle sah. Ai ba phin ïashem ïa ki briew kiba kum u Elijah, ki bym lah satia ban leh da kawei, kiba kohnguh ïa U Blei, bad kiba leit long ka jingkyrkhu ïa katu ka ïing. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga kwah ba phin ïohi hangne ba u Elijah number one, sngap bha, u dei u prophet. Ngan kren ïa kata ha kane ka por. U Elijah um dei uba shu kam na lade ba u dei u briew jong U Blei. Amen. Um dei u Elijah uba shu ong nga la wan pule nangta bad nga dei u briew ba shakri Blei. U Elijah u dei u prophet. Haba nga ong u prophet, sngap bha, ngan wanrah jinghikai. Haba u Elijah u dei u prophet, kaba mut u Elijah u dei uba don ka jingkhot na U Blei. Phi ïoh ïa kata ka ktien? Nga shait pyrta kumta namar ba nga kwah ba kan rung sha ka dohnud jong phi. Haba nga ong ba u Elijah u dei u prophet, ka mut u prophet u dei uba da don ka calling na U Blei, uba ki briew baroh ki ithuh ba u dei uba don ka jingkhot kaba shai na U Blei. Haba u ong u Elijah ba kan don ka jingrang tyrkhong 3 snem 6 bnai, ka jia thik. Amen. Ha kine ki sngi don shibun ki briew kiba ak prophet. Ym dei tang hangne ha ka ri jong ngi, kylleng ka pyrthei. Peit bha ïa kane ha kine ki sngi. Namar lada phi shu pdiang kulmar ïa ka ktien kaba ong U Trai, ong U Trai, kan long pynban ka lynti ka jong ki mynsiem bymman ban teh ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Elijah u wan hangne u ong, wat sheptieng. U purew ha ka shang un ym lut, ka umphniang kan ym rngat noh. Katba kum ka ktien ka jong U Trai. U don ka calling, sha ngan shu pyni ïa phi khyndiat. Ïa ki briew kiba don ka calling. Phi dei phin sngewthuh ïa kane kawei. Shahshkor bha ki dei kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Ki dei kiba ïohsngew ïa ka ktien jong U Trai. Nga kwah mynta ka janmiet ngan duwai. Haleluya. Ba kan don ka breakthrough na kawei ka level bad phin poi sha kawei pat ka level mynta ka janmiet. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Phi, u prophet u dei uba don ka jingkhot bad u dei uba ïohsngew ïa ka ktien na U Trai. Phi pule na ka dkhot ba phra, ba nga pule mynne ka ktien jong U Blei ka ong, ïeng joit. Leit sha Sarephath bad u wan hangne, u ïohsngew na U Trai bad u ong leit sha kane ka ïing. Haleluya. Na pdeng jong kiba bun ki ïing kiba don na pdeng ka nemsniew, U Blei u khlem phah shano shano. Kane ka ïing ka dei kaba don ka kabu kaba khraw. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong lang haleluya. Katno ngut na pdeng jong phi ne phi ainguh ïa U Blei ba phi ïakynduh ïa ki briew jong U Blei bad phi ïoh ban shakri ïa U Trai haduh mynta ka sngi. Haleluya. Na pdeng jong ki million ki briew ba don ha ka pyrthei, ainguh ïa U Blei ba ngi ïashem bad ki briew ki jong U Blei bad ngi ïoh ban tip ïa U Trai. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Bad nga kwah ngan shu ong ïa phi kumne, sngap bha ban ym slem. Shahshkor bha, u prophet u dei uba don ka jingkhot. Bad u dei uba ïohsngew na U Trai. Baroh ki briew ki tip ïa u Elijah. Kaei kaba u ong mo ka long. Bad phim lah mutdur ba kat une u briew U Blei u khot ïa u ba un leit ha ine i ïing iba duk, iba jynjar, iba sah tang ka kmie bad u khun bad ki dei ruh ki bym don ei ei. Ha. Lada ngan kren kane lehse ngan ktah ïa kiba bun. Teng teng ngi shait sngew ba don jingïalam tang ha ka ïing jong kiba riewspah. Amen. Ngam ong ba kiba riewspah kim donkam ba ngin leit. Hynrei ka jingïalam jong U Blei ïa u Elijah kam dei sha ki ïing kiba biang ka mansion. U Blei u ïalam ïa u Elijah sha ka ïing kaba ïalade, nga tharai ba un thiah ruh u shitom. Tang ba u dei u briew jong U Blei. U tip ba u leit ha kane ka ïing kam dei da kaba u jied ma u. U leit da ka jingpynkhih bad da ka jingïalam jong U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Ha ka jingshisha kaba nga mut ban kren mynta ka sngi ka dei kane ka point kaba lai. Ba kata ka dei, u Elijah ynda u leit ha kane ka ïing. Na peit ïa nga khyndiat, kane kan bless ïa phi. U Elijah u dei u prophet, u dei uba ïohsngew na U Trai. Bad ynda u leit ha kane ka ïing, u leit ha ka ïing kaba duk, kaba jynjar, kaba bym don jingkyrmen. U leit long ka jingkyrkhu namar balei? Ym dei tang ba u shu dei u briew jong U Blei u lah ban long jingkyrkhu. Sngap bha ïa nga, u Elijah u don ka anointing. To ngin ong lang amen. Ong kham jam amen. U Elijah u don ka jingpynsleh. Ha ka jingshisha ka por ba nga pynkhreh jingkren ban kren hangne, ka dei kata kaba U Blei u kren ïa nga. Ba ka degree jong ngi kam myntoi, ki designation jong ngi kim don meaning. Kim wanrah jingpyllait ïano ïano. Kaba wanrah ïa ka breakthrough ha ka ïing jong kane ka riewkynthei, ka dei ba u Elijah u dei uba don ka anointing ka jong u prophet. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. Ynda u rung ma u ha kane ka ïing, ka mynsiem bymman jong ka jingduk nyngkong. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Ynda u rung u Elijah ha kane ka ïing, u khlem identify ïa kawei ruh ka spirit. Tang ba ngan ong ba ngan hangne, kane ka jingduk kaba don ha ka ïing kan break ha kane ka sngi. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong lang haleluya. Number one, kane ka spirit of poverty, ka mynsiem bymman jong ka jingduk kan pra ha kane ka sngi haba u Elijah u rung ha kane ka ïing. Haleluya. Haleluya. Da kaba u shu leit ban bam ja. Kwah phin ïoh ïa kata mynta ka sngi. Ym dei ba u da leit, ba u da leh thaw nang, ba u da khot, ba u da shim ka guitar, ba u da rwai, ba u da, em, ngan ïathuh ïa phi. U kari ïa ka anointing. Hallelujah. U leit bam ja kane ka ïing. Tang ba un break ïa ka cycle jong ka jingduk na kane ka ïing. Hallelujah. Ong hallelujah. Nga kwah mynta ka sngi katba phi dang sngap, ong Trai, ha kane ka sngi nga shong hangne, break lut ïa ka cycle jong ka jingduk na kane ka jingim ka jong nga. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Namar ka don ka anointing ha kane ka jaka. Ong amen. Hallelujah. Nga ainguh ïa U Blei ba nga ïohsngew ïa kane mynne mynstep. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, nga mut ban kren ïa kane ha ka jingshisha. Ba ka jingim jong u Elijah, u dei u briew jong U Blei, u don ka anointing kaba khraw. Bad U Blei u pynlong ïa u ba u leit ha ka ïing kaba ym don ba ithuh. Tang ba kane ka ïing ka dei kaban lait im na ki ïing baroh, namar ka ïakynduh ïa u briew jong U Blei uba don ka jingpynsleh. Hallelujah. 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 Nga kwah ha kane ka por ba phin da sngap bha ïa kane ka message. Namar nga kwah ba phin ym shu lut kai ka sngi ka por ba phi shakri Blei. Nga kwah phin da peit ïa ki briew kiba U Blei u khot bad kiba phi ïashem ba ka jingim jong phi ka dei ban don ka jingpyllait la kumno kumno. Hallelujah. Hallelujah. Phi u da phi peit ba hangne, ynda u leit u sah kane ka ïing, u break ïa ka mynsiem bymman jong ka jingduk. Ym dei tang kata. Tang ngin ïa bud lang, ong, ngan shet ïa kane ka jingbam ïa nga bad ïa u khun jong nga. Bad lashai ngin ïa ïap noh. Sha ngan ong ïa phi, ynda wan u Elijah hangne, u break ïa ka spirit jong ka jingïap na kane ka ïing. To ngin ïa ong lang amen. Nga kren ïa kane da ka jingngeit mynta ka sngi. Yn ym don na pdeng jong ngi hangne uwei ruh uban hap ha ka suicidal spirit. Hallelujah. Kynmaw, nga kren ïa ka ktien kaba don jingngeit mynta ka sngi. Hallelujah. Phi kiba sngap na ïing, ka mynsiem jong ka jingïap ka par kylleng. Ki briew ki ïap kynsan na kine ki sngi. Ja kiei kiei ki bym sngewtynnat. Ki briew ki byrngem, ne ki dom ha ïing ki byrngem tang ban noh ïap. Kim shym tip ba kato ka dei ka mynsiem jingïap kaba rung ha ka ïing jong ki. Bad mynta ka sngi katba phi dang sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, ai kane ka mynsiem kan duh jait na ka ïing ka sem ka jong phi. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ong sa shisien hallelujah. Ba nga kwah ngan ong ïa phi, ka khlem ïap kane ka ïing. Lada ngan shu kren shakhmat khyndiat, u ïap une u khun jong ka. Hynrei u Elijah u duwai biang, ka im, namar u dei uba don ka anointing. Hallelujah. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, to ngin ym shakri ïa U Blei ha ka rukom niam. Amen. To ngin ym shu ai sha ka kam U Blei da kaba phi shu sngew burom. Tip ïa ki nongrim ba kane ka kynthei ka ai. Kane ka kynthei ka ai sha u Elijah. Ka khlem leh naei ba ka ai ïa u purew nyngkong ïa u. Hallelujah. Namar ba ka ai ym dei sha ki briew kiba shu long riewniam. Ka ai sha u briew ba don ka jingkhot. Ka ai sha u briew ba don ka jingpynsleh. Bad ka long ka jingkyrkhu ha kaba da ka jingwan jong une u briew la pynsangeh ïa ka jingduk, la pynpra ïa ka mynsiem jingïap. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ong shisien hallelujah. Hallelujah. Bad phi ïohi hangne, ym dei tang kata, da phi pule bha ïa kane ka jingjia hangne, ka wanrah ruh ïa kawei ka jinglong, la break ruh ïa ka mynsiem jong ka jingkhapnap. Jar phi sngap. Hallelujah. Kane nyngkong ka dei ka briew kaba khim, ka ong tang ïa nga bad ïa u khun. Phin lap ki briew kiba dang hap ha kane ka mynsiem jingkhapnap, ki pyrkhat tang ïa lade, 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 lade. Amen. Phi pule kane ka briew ne. Kaei kaba jia ïa kane ka briew, kane ka briew nyngkong ka ong beit. Ai kumno ïa me? Ar tylli dieng praw nga khar. Ka ong ngan shet tang ïa lade bad ïa u khun la jong. Ka mynsiem jong ka jingkhim. Jingkhapnap ka trei ha baroh. Bad katba kane ka jait mynsiem ka dang don, phin ym pat ïohi ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong phi. Ong shisien amen. Ki don kiba hiar pateng ruh. Balei nga ong kumta? Namar ngam ju kham lah shah ïa kane, namar nga ïohi don ki briew kiba la biang na dong sha dong, tang bym hun kwah hi ka jong no re ka jong no. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, u Elijah u wan hangne, nga sngewtynnat lada ngan kren ïa kane, ka dei kaba jrong namar katba nga dang meditate ïa kane ha ïing, nga ïoh shibun ba u Elijah u briew jong U Blei u khlem wan ha kane ka ïing ban wan pan ei ei, ban wan leh ei ei, u khlem wan hangne ha ïing kumta. U dei u briew uba don ka anointing. Hallelujah. Hallelujah. U wan na ka bynta ban long jingkyrkhu ïa kane ka ïing kaba dei ban ïap noh. Bad u pyllait na ka jingïap. Hallelujah. Kaba lai nga kren ïa ka dei, u wan ban break ïa ka jinglong na kane ka briew. Ba kata ka dei ka jingkhapnap, ka jingkhim, ka jingpyrkhat tang ïa lade. Phi tip kane ruh ka dei ka mynsiem bymman kaba trei ha ki briew. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ngi kwah pynlong jingïaseng ïalap. Mynta ha Jowai ngin long. Bad ngi hap shong ïa ka budget estimate. Bad ngi hap ban budget ïa ka jingïaseng bad ngi ong, nai ai ja, nai ai ja. Namar kane ka la lut palat. Balei? Namar ïa lade te ngi bam ja. Phi, kane ka jait sngewthuh, kane ka rukom pyrkhat, ka dei, ngam ong ba phin shu leh lut phut, shu leh kulmar. Hynrei kynmaw, ynda ngi la shakri U Blei, to ngan ong na kane ka ktien kaba nga shait ong naduh ba nga sdang shakri U Blei. Uwei pa uwei uba shem shisha ïa U Blei, un ïohi ïa U Blei ba u long generous. Ong lang amen. Lada phi la shakri shisha ïa U Blei, phin ïohi ba U Blei u dei ba sbun. Uba ai ïa u slap ha uba kren beiñ ïa U Blei ruh ai. Hallelujah. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka jingkhapnap hi ka dei ka mynsiem bymman kaba ktah ïa ki briew. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un break ïa kane wat na kane ka jaka. Hallelujah. Ba ngin kham long laitluid ïa ki briew kiba duk kiba jynjar. To ngin ong lang amen. Ong kham jam amen. Ba ngin lah ban long ka jingkyrkhu ïa ki briew kiba bun. Nga dang shu dep kren ha ka voice message ïa ka jingai ei jong ka jingkyrkhu. Ba ki balang ha Makedonia ki dei kiba duk sat, hynrei ki la roi kyrhai ha ka jingai kylluid, namar ki ithuh ïa ka jingai ei kaba don ha U Jisu Khrist. Ong lang amen. Ong shisien amen. Nga kwah ngan ym ong kren ei hangne ba ngan tan pisa na phi, ïoh phi don kum kata ka jingmut ruh. Hynrei kynmaw, lada phi ai sha ka kam U Blei ha ka jaka kaba don ka anointing, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Wat shu bet ha ka jaka bym don um jer. Hallelujah. U symbai jong phi u donkam ïa ka um jer, u donkam ïa u slap. Kaba kren ïa ka anointing bad ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad dei na kata ka daw da phi pule kane ka jingjia hangne, phi ïohi ba kane ka briew ka ai sha u briew uba don jingpynsleh. Bad ka multiply. To ngin ong lang amen. Hallelujah. Ka multiply. Ka multiply. Don iwei i briew i ong ïa nga, ngan ym ïathuh ïa phi hangno. Shi khot bam ja beit ïa nga man la ka por. Te nga ruh nang ïoh lad te ban ïoh bam ja te leit hi mo. Ha kawei ka sngi nga leit ha ïing jong i, nga leit bam ja. Ngi la ïashong kumto, nga ïalam lang katto arngut laingut. Bad ynda ngi la ïa bam ja, ita i kmie i ong ïa nga kumne. Nga ong te nga la wan bam ja hangne ïing phi la bun sien mo mei, i ong hooid kein. I ong te ngi ruh ngi sngewtynnat phi wan bam ja, i ong kumne ïa nga. I ong Phi tip balei pastor ngi khot bam ja ïa phi? Nga ong ngam tip. I ong kumne, i ong, ngi khot bam ja ïa phi namar man ba ngi khot bam ja, ka don beit ka jingkyrkhu ha kane ka ïing jong ngi. Bad i da proof. I ong phi kynmaw phi wan bam ja hangne nyngkong, phi shong ha itu i shuki itu i mula. Bad mynta phi ïohi kane ka kamra ka long kumno? Ong nga ruh nga kyndit. Nga ong dei ba phi khot bam ja ïa nga mei. Haleluya. Haleluya. Nga ong kumne, ngan wan man la ka bnai. Haleluya. Haleluya. Ita ruh i dei ban wan, i ong wan beit pastor man la ka bnai. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, ka don shisha. Amen. Ka don shisha ka jingkyrkhu lada phi nang ban ïakynduh ïa ki briew kiba U Blei u phah. Haleluya. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ha kane ka por ba u Elijah ynda u leit ha kane ka ïing, ngin ïa peit ïa kane ka jingjia khyndiat. Ha kane ka por ynda u leit ha kane ka ïing, kane ka ïing ym dei tang ba ka lait na ka jingduk, ym dei tang ba ka lait na ka jingïap, ym dei tang ba ka duh noh ka jingkhim, ka jingkhapnap. Kane ka ïing, sngap bha, sngap bha. Kane ka ïing ka don ha ka protection ka jong U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Kiwei kiwei ki la ïap ha kine ki nemsniew. Hynrei kane ka ïing ka don ha ka jaka kaba suk. Namar don u briew jong U Blei uba wan hangne, uba don ka anointing ka jong U Trai. Ong lang amen. Haleluya. Na kata ka daw nga shu kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi ha kane ka por. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ïashem bad ki briew ki jong U Blei kiba shisha. Amen. Nga shu leit jingïaseng shongshit. Amen. Ngim kwah ngin long jingïaseng bad ba ngin ïashim ram, bad nangta dei da la dep jingïaseng ngi la ïashad, bad lashai pat ngi ïapyrkhat sa ka siew ram. Ngim kwah kum kata, ngi kwah ba U Blei un break ïa kata na kane ka jingim. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. Shano shano sha kaba u Elijah u leit, un ym long ka burden, un long ka blessing. Haleluya. Namar u don ka jingkhot, u dei uba ïohsngew na U Trai, bad uba don ka anointing ka jong U Blei. Haleluya. Te ngan ym pynslem eh ïa kane. Da phi peit ka kitab Ki Syiem kaba ar, to ngin ïa pule ha ka lynnong kaba 4. 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 4. Ka ong kumne. Kawei ka kynthei na ki tnga ki khun ki nongïathuhlypa ka la pyrta ha u Elisha, ka ong, u shakri jong me, u tnga jong nga u la ïap. Bad me tip ba u shakri jong me u sheptieng ïa U Trai. Bad u nongshah ram u wan ban ring mraw ha u ïa ki khun shynrang jong nga baroh arngut. U Elisha u ong ïa ka, ngan leh aïu na ka bynta jong pha? Ïathuh ïa nga, pha don aïu ha ïing? Ka la ong, ka shakri jong me kam don ei ei ha ïing, hynrei tang ka umphniang shi khiew. U ong kumne, khie leit pan khiew kylliang na ki para marjan jong pha baroh, khiew kiba thylli keiñ, pan um khyndiat. Phan rung shapoh, ynda pha la khang ïa ka jingkhang hadien jong pha bad ki khun jong pha, phylliew ïa kita ki khiew baroh, bad ïa uta uba la dap phan buh kyrpang. Kumta ka la leit noh, ka la khang hadien jong ka bad ki khun jong ka, ki la wallam ïa ki khiew ha ka bad ka la phylliew. Ynda la dap kita ki khiew, ka la ong ha la u khun, wallam khiew shuh. Bad u la ïathuh, u ong, ym don khiew shuh. Bad ka umphniang ka la sangeh noh. Ngan kren ïa kane ha kane ka por. Mynne nga kren ïa u Elijah. Mynta ngan kren ïa u Elisha. Haleluya. Shem ïa ki Elisha ruh ha kine ki sngi. Amen. Ong lang amen. Ong, nga kwah ngan pyni ïa phi kane, sngap bha. Kane dei kawei na ki khubor kiba nga shait kren kham bun sien ha ka jingïaseng ïing, ha ka jingshisha. Hynrei mynta ka sngi nga kren ïa kane hangne namar kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Ai U Blei un plie ki khmat jong nga jong phi mynta ka sngi katba nga nang kren. Namar u Elisha hadien ba u shimti pateng ïa kane ka jinglong prophet na u Elijah, une ruh u ïakynduh ïa kane ka riewkynthei. Amen. Te ka daw nga la ong ïa phi naduh ba sdang, ngan kren ïa ki briew kiba don ha ka jaka kaba kim don lad. Amen. Bad ki ïakynduh ïa ki briew kiba dei. Haleluya. Phi ïohi kane ka briew, u tnga jong ka u dei prophet, tangba u ïap noh. Ka khlem thoh na kano ka daw u ïap, tang ba ynda u ïap ma u, ka don ram kane ka ïing. Ha ka jingpule Baibl jong nga, wat lada ka Baibl ka khlem ong, lada une u dang don khun rit kumne, u ïap noh u prophet jong U Blei, nga ïohi ba u bakla namar ba u dap ram. Sngap ba, ka ram ka dei kaba kjit lut ïa ka jingim jong ki briew baroh. Amen. Phin lap ki briew ynda ba ka la ban khia ka ram, kam ju don jingkmen shuh ha ka jingim. Ka pynkha wat ïa ki jingpang kiba har rukom. Nga namar ba nga ïasyllok briew shibun, nga duwai shibun ïa ki briew, nga ïohi haduh katno ki briew kiba ïap noh ruh, namar ba ki khlem lah na ka ram, bad ka ram ka la long ka jingwit ïa ki, bad ki don ha ka jaka kaba kim lah shuh ban leh kumno kumno ruh. Bad nga ïohi ba kane ka dei ka jinglong kaba ngan ong beit mynta ka janmiet, kane ka dei kaba ngi donkam ban ïoh ïa ka ktien ka jong U Trai ba kan lait syndon. To ngin ïa ong lang amen. Ngam pynrem ïano ïano kane ka janmiet ba phi don hapdeng ka jingeh. Hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi ba phi dei phin ïashem bad ki briew kiba dei. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Phi i kane ka briew ka ïap noh u tnga jong ka uba dei u nongïathuhlypa. Bad ka kit ram. Bad ynda ka kit ram, sngap ba, ynda ka kit ram, ka jia aïu? U nongai ram u wan ban demand ïa ki khun jong ka, u dawa na ïing ba ka dei ka rukom jong kito ki por ban shim wat ïa ki khun ba kin long mraw ha ka ïing jong une lada kam lah siew ka ram. Nalor ba ïap u tnga, nalor ba duh sa ki khun shynrang, kane ka kynthei ka don ha ka jaka kaba eh. Haleluia. Mynne U Blei u khot ïa u Elijah, sngap ba ngan wanrah biang ïa kata. U dei U Blei uba ong leit sha Sarephath ban ïakynduh ïa kane ka riew kynthei. Hynrei hangne ym dei U Blei uba phah ïa u Elisha. Kane ka kynthei ka leit hi sha u Elisha. Amen. Balei ka leit sha u Elisha? Namar u tnga jong ka u dei u nongïathuhlypa. Bad ka tip ruh, kane ka briew ka tip. Ngan kren biang ïa kane ka khubor sa shisien hangne, kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Kane ka briew, sngap ba, ka don hapdeng ka problem kaba kam tip shuh kumno ban leh. Ka don ka kynja jingtim ha kane ka ïing. U la ïap u tnga, ka dap sa ka ram, ka don sa ka dawa kaban sa duh noh ïa ki khun, bad ka mut ka don hapdeng ka jingïaleh kaba jur. Sha ngan ong ïa phi kane ka ktien, kane ka briew ka leh ïa kaba dei. Ka khlem leit biang sha SBI. Ne sha Apex Bank. Lane sha kiwei pat ki nongai ram. Ban lait ki khun jong ka na kaba shah ring mraw. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan kren nangne khnang ba baroh hangne phin ïoh ïa ka jingshai. Lada phi la kum bakla ka ram, wat leit pan da kawei pat ka ram ba phin siew ïa ka ram, ngeit phin ïoh jingshai bad jingpyllait mynta ka sngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Haleluia. Ong lang haleluia. Namar kane ka briew ka khlem leit, ngan ong biang, ka khlem leit sha kiwei pat ki tyllong lane ki source jong ka jingïarap. Ka leit sha u Elisha, u briew jong U Blei. Ta ka daw nga ai kyrteng ne, ïashem bad ki briew ki jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Ka leit sha u Elisha, u prophet jong U Blei. Bad ynda ka leit sha u Elisha, ka ong, u Elisha u ong ïa ka, u ong, nga sngewtynnat ïa u Elisha, u ong kumne, ngan leh aïu na ka bynta jong pha? Nga sngewtynnat, ngan kren khyndiat ïa kane. U Elisha u ong, ngan leh aïu? Phi tip balei? Un ym ai pisa ïa kane ka briew. Ong amen. Phi, nga ïohi ïa kane ka jinglong kaba shisha jong u Elisha. U khlem ai pisa ïa kane ka briew. U khlem ong ngin ïa shong committee ba nangta de ngin sa ïa pynmih pisa ban siew ïa phi. Une u Elisha ruh nga nud ban ong um dei ruh ba don pisa. Ta ka daw u ong, pha wan sha nga, ngan leh aïu ïa pha? U ong ïa kine ki ktien, u ong, Pha don aïu ha ïing? Ha ïing. Lada phi kylli ïa kane ka briew, pha don aïu ha ïing, te ka ïathuh, lalut. Nga nud ba ngan ad ma nga nangne, naduh khiew phiang ruh la die. Namar u phah thied, phah pan khiew thylli na ïing ki briew, te ka mut ka khiew la jong lalut. Amen. Bad ka ong ngam don ei ei shuh ha ïing. Kaba nga don nga kynmaw, nga don sa tang shi klong ka umphniang. Amen. Bad ynda ka ong nga don sa tang shi klong ka umphniang, u ong biang kata. Leh kane, u ong. Leit sha ïing bad ki khun jong pha. Bad ynda pha poi ha ïing, leh kumne, u ong. Leit pan khiew thylli katba pha lah na ïing ki briew. Nga sngewtynnat bha ïa kane phi. Ba u phah pan khiew thylli na ïing ki briew ban pyndap ha ka ïing jong ka. Ban pan ram ka ïoh, ban pan khiew thylli lei ka suk. Ong lang amen. Bad phi ïohi hangne, bad ynda haba ka leit, ynda haba ka ong pan ki khiew thylli, wat leit pan tang khyndiat, pan bun. Lehse ngan kren khyndiat ïa kane na ka bynta jong ka ïing ka sem. Bad ka Baibl ka ong ne, phan rung shapoh ynda pha la khang ïa ka jingkhang. Hadien jong pha, bad ki khun jong pha, phylliew ïa kita u khiew baroh, bad ïa uta uba la dap phan buh kyrpang. Kumta ka leit, ka pan khiew thylli na ki briew, bad ka pyndap ïa ka ïing. Ai nguh ïa U Blei, ka ïoh khiew thylli. Haleluia. Amen. Ka pyndap ïa ka kamra baroh kawei, bad nga sngewtynnat ba ka ong kumne, lehse kine ki dei ki nongrim kiba rieh bha na ka Baibl kiba ngi donkam ban pynpaw ïa phi. Ka ong u Elisha u ong kumne. U ong, leit pan khiew thylli ma pha bad ki khun jong pha bad phin da wan ha ïing, buh ïa ki khiew thylli, nangta de shim ïa u khiew ba la dap umphniang jong pha, nangta theh ka umphniang kan ym lut, nangta de katba dang don ki khiew thylli kan ym lut, bad u ong ïa kine ki ktien, shuwa ban leh ïa kata, da kynmaw ban khang ïa ka jingkhang. Amen. Sngap, ngan kren ïa kane mynta ka sngi. Da phi ïakynduh bad ki briew kiba dei ki jong U Blei. Kynmaw, ki briew kiba shisha jong U Blei kim dei kiba ïaid da ka pisa. Phin ong amen ïa kata. Kim dei ki briew kiba shakri Blei da kaba ïarap pisa palat ïa ki briew. Amen. Hynrei ki don da kaba kham khraw ban ïa ka pisa. Bad kata ka dei ki don ka lynti kaba khraw kaba ki tip na U Blei. Haleluia. Ka jingai jingmut ka jong ki briew jong U Blei kiba shisha ka dei ba ki tip ïa ki lynti ki jong U Blei. Amen. Ong shisien amen. Bad phi ïohi u Elisha ne u khlem leit. U khlem leit. U khlem ong, ale ngan duwai, u khlem ong ngan duwai. U ong leit pan khiew thylli. Ban pynlyngkot ïa kane, sngap ba, u ong ïa kine ki ktien, nga kwah phin da bat bha ïa kine ki ktien, u ong, ma pha bad ki khun jong pha. Leit pan khiew thylli, pyndap ïa ki khiew kiba thylli da ka umphniang kaba la don lypa. Bad phan da khang ïa ka jingkhang. Ar tylli kine ki nongrim nga kwah ngan kren khyndiat ha kane ka por. Kan jia aïu ïa kane ka longkmie haba ka ïoh kum kane ka jingai jingmut na u Elisha, ba kan hap leit pan khiew thylli na ïing ki briew ban pyndap ha ïing? Kan jia aïu ïa ka? Sngap bha mo. Kan jia aïu ïa ka lada ki khun jong ka kim treh ban ïaleit lang bad ka? Amen. Ka dei kaba eh ïa ka ba kan pyndap khiew thylli ha ïing lada ki khun jong ka ki lehraiñ. Dei ïa kata ba nga ong ïa phi, nga kwah ngan kren ïa kane ka nongrim khyndiat. Haduh mynta phin ïohi ba ki ïing ki sem ki poi ha ka jaka kaba ki tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Kmie ka tip, u kpa u tip, lehse na katu ka ïing don katto katne kiba tip. Hynrei ka dei ka problem ïa ki namar ki khlem ïoh ïa ka jingïatreilang jong ka ïing baroh kawei. Amen. Ynda haba ki khun kim kohnguh, ynda haba ka ïing baroh kawei ka ïaid la ka jong, shu jynjar kane ka briew, lada ka hap leit pan khiew kan ïaid ïa ka shnong baroh kawei, ka don ka jingeh namar kan ym lah rah khiew shibun. Marwei kan ym lah, hynrei ngan ong ïa kane ka ktien, ai nguh ïa U Blei ba kane ka briew ka kohnguh ïa ka ktien jong u briew jong U Blei, bad ba ki khun jong ka ki treh ban ïaleh lang ïa kaei kaba ka kmie ka leh. Haleluya. Ong lang haleluya. Kata ka dei kaba nga kwah ïa phi mynta ka sngi, ba ka lynti ka jong u Elisha ka dei kaba khraw. Haleluya. Ong lang haleluya. Ka dei ka problem ïa ka ïing haba ki briew ki shakri ïa U Blei marwei. Bad lada katu ka ïing kam treh ban ïa shakri lang. Ka dei kaba eh lada ka don ka jingbym ïadei jingmut. Amen. Ka dei kaba eh katta katta ïa ki ïing nga ïohi lada ka kynthei kan hap ban ïakhun marwei. Bad lada ki khun kim treh. Ai nguh ïa U Blei ba kane ka longkmie ka ïoh ïa ka ktien na u briew jong U Blei. Bad ka leit sha ïing. Ka ong ïa ki khun, ïa ngin leit pan khiew thylli na ïing ki briew. Bad ki khun ki bud. Haleluya. Nga nud ban ong ka por ba ka ïoh ïa ki khiew ki la nang shim ki la nang rah. Bad hadien ba ki la pyndap ha ïing, nga sngewtynnat ba ki khun jong ka ki pyndap ïa kine ki khiew baroh. Ban kohnguh ïa no, ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ki ïoh na u prophet jong U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Kwah ngan ïohi ïa ka ïing jong phi mynta ka sngi, ba ka ïing jong phi, ki khun jong phi kin ïa sngewtynnat ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad phi ïohi hangne ynda ba ki pyndap ïa ki khiew, ngan ïathuh ïa phi kane ka kynthei ka da leh beit thik, ka buh ki khiew thylli, bad uto ba dap ka buh kyrpang, bad nangta de ka da ong ïa ki khun, khang bha ïa ki jingkhang. Phi tip ne em kane kaba ong khang jingkhang? Nga la ïohi na kane ka Baibl la bun bun snem bad nga la ju kren ïa ka khubor mynshuwa. Nga da lap, nga da sngewphylla ruh ba nga lap ïa kane. Ba ha kane ka kitab Ki Syiem kaba 2 ka lynnong kaba 4, jan baroh kawei ka kren beit ïa ka jingkhang jingkhang. Amen. Phi da pule hangne kane ka riewkynthei ruh u Elisha u ong khang jingkhang. Da phi pule kane ka kynthei kane ka nong Shunem ruh kaba hadien ba u ïap noh u khun jong ka, ynda haba u Elisha u wan, ngan ïathuh ïa phi kane ka kynthei ka khang uto u khun ba ïap hapoh. Haleluya. Phi tip ne em, kaei kaei kaba phi leh bad U Trai, U Blei u kwah ïa ka ïing jong phi ba baroh shi ïing phin ïa involve lang. Bad ynda haba phi ïaleh lang, phi ïa duwai lang, phi ïa mane lang ïa U Trai, phi ïa shakri lang ïa U Blei, bad phi nang lei lei ban khang jingkhang, ka kren ïa ka jingïaduwai lang. Jisu u ong ka gospel ka jong u Mathaios, lada ngam bakla ka lynnong kaba 6 ne kaba katno kumto, ba u ong, u ong ïa kine ki ktien, u ong, lada phi duwai wat long kum ki nongarsap. Hynrei me haba me duwai, rung sha la ka pulit bad da khang ïa ka jingkhang. U Kpa jong me uba ïohi ha kaba rieh un ai nong ha kaba paw. Haleluya. Ong lang haleluya. Bad phi ïohi hangne, haba kane ka ïing ka ïatreilang baroh, baroh shi kmie shi khun ban kohnguh ïa ka ktien ka jong u briew jong U Blei. Phi ïohi ka don kaei kaei kaba khraw. Bad ynda ki rah, sngap ha, ynda ki rah, ynda ki shim ïa kine ki khiew kiba thylli bad ki leit, kane ka kmie ka la nang theh, ki khun ki la nang ai, bad ka umphniang ka tuid, bad nangta de ki wanrah khiew thylli ka theh, bad nangta ki khun ki la nang ai, bad khatduh eh ynda la dap lut baroh ka ong, dang don khiew de thylli ne em? Ki ong ym don shuh, bad ka Baibl ka ong ka umphniang ka sangeh. Haleluya. Te ngin ïa ong lang haleluya. Shah ngan kren khyndiat ïa kane ka por. Katno ngut na pdeng jong phi ynda phi duwai ha ïing, kham bun sien wat shi ïing shi sem, ka shait don ka por kaba ka la long rukom long niam. Bad teng teng kam don shuh kaba thylli, kam don shuh katu ka jingthrang ka jingsliang kaba shisha, bad phi lap ba ka jingpynsleh kam da don than. Ong lang amen. Bad nga kwah mynta ka sngi to ngin pynthylli man la ka por. Haleluya. Haleluya. Ba ngin ïohi ïa ka kam ba ka jong U Blei. Amen. To ngan pynpoi ïa phi sha kane kaba ngan ong ha kane ka por bad ngan sa pynkut ïa kane ka khubor, sngap ah. Kane ka kynthei ka leit sha u Elisha. Bad wat leit klet, u Elisha u dei, kajuh hi ngan ong, u don ka anointing na U Blei. Amen. Bad haba u don kane ka jingpynsleh kaba khraw, u ai ka ktien kaba dei. Bad haba ka kohnguh ïa ka ktien kaba don jingpynsleh na u prophet jong U Blei, ka kam ba ka jia. Kane ruh ka lait na ka jingïap. Amen. Bad nga duwai mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi kane ka ktien shuwa ba ngan pynkut, ba ka jingpynsleh ka dei kaba U Blei u ai. Ym dei ba ngin ïaleh sarong. Ym dei ba ngin ïa pawnam. Ym dei ba ngin ïoh ei ei ka jingïohnong ha kane ka pyrthei. Hynrei ka jingpynsleh kaba u ai ha ki briew jong U Blei ka dei ba kin pyllait ïa ki briew na ki jingbankhia kiba bun. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Khlem ai jingpynsleh ba ngin ïaleh ïa kiei kiei kiba ngin ïalum spah. Phi ïohi ha kine ki arngut ki briew jong U Blei kiba don jingpynsleh, u Elijah bad u Elisha. Ki khlem don ei ei ruh em ba kin ïoh na kane ka ïing. Ngan ong beit da kawei ka kyntien, ki khlem don ka personal interest ei ei haba ki shakri ïa U Blei. Ong lang haleluya. Ym dei ba ki leit long jingkyrkhu hynnin na ka laroi ba ki ong, phin wanrah ïa nga kawei na ka shiphew ne wanrah ïa nga katta katta ba nga ruh nga dei ban ïoh spah, ki khlem don kum kata. Ka jingim jong ki briew jong U Blei kiba shisha ka dei ba ki rah ïa ka anointing bad ki don ka jingim jong ka jingkyrkhu bad ki leit long jingkyrkhu ïa ki briew baroh. Phin ong amen ïa kata ka ktien? Ong sa shisien amen. Phi tip ne em, ha ka jingshisha dei U Blei uba pynriewspah ïa ngi, ym dei ki briew. Ong amen. Phi kynmaw u Abraham? Ha ka por ba u syiem Sodom u wan ai ka spah kaba bun hadien ka jingjop thma. Phi kynmaw u ong kumno? U ong, ngan ym ktah tang iwei side juti. Ba ïoh me ong me pynriewspah ma me, nga don ïa U Blei. Haleluya. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap ha. U Elijah u khlem ïoh nong ei ei na kane ka ïing. Hynrei u long ka jingkyrkhu da kaei? Da ka anointing kaba don ha ka jingim ka jong u. Haleluya. Ong lang haleluya. U Elisha u khlem long involved bad kane ka ïing ha kiei kiei. U don ka anointing bad u ai ka ktien kaba dei. Lada phi kohnguh, phin ïohi ka jingkyrkhu bad phi ïohi kane ka ïing ka lait na ka jingïap bad na ka ram. Haleluya. Haleluya. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ai kane kaba ngan kren ha kane ka por. Kane ka kynthei ka leit sha u Elisha namar ka jingkit jong ka jingbankhia jong ka ram ka shah. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynlong ïa phi ha kane ka por ba phin ong, Trai, kane ka dei ka miet ba nga dei ban pynsangeh ïa ka ram ka shah na ka ïing ka sem. Haleluya. Ong lang haleluya. Namar ha ka kitab Salm u ong, uba hok un ai kylliang, un ym shim kylliang. Un len ïa ki jaitbynriew. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong shisien sa haleluya. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ka jingim jong ka jingshakri Blei kaba shisha ka dei ba ngi long jingkyrkhu ïa ki briew. Haleluya. Namar ka anointing ka jong U Blei ka dei ka bor kaba U Blei u buh, kaba break ïa ki jingïaleh baroh jong ka jingim jong ki. Haleluya. Ngan pule kawei ka dkhot bad ngan pynkut da kane ka dkhot bad ngin sa leit lang, ngin ïa duwai. Ngan khot lypa ïa ka praise and worship. Sngewbha wan shane shajrong. Bad nga kwah ngin rwai ïa kano kano ka jingrwai kaba ïadei bad ka jingpynsleh ha kane ka por. Haleluya. Ngan pule kane ka lynnong Isaiah ka lynnong kaba 10. Sngap, ngan pule na ka dkhot kaba 27. Lada phim thait, to ngin ïa pyrta lang da ka sur kaba jam, ong, ha kata ka sngi. To ngin ïa ong lang da ka sur ba jam, ong, ha kata ka sngi ka jingkit jong u kan lait noh na ka tyrpeng jong me, bad ka lyngkor jong u na ka ryndang jong me, bad yn pynjot noh ïa ka lyngkor namar ka jingpynsleh. Wat leit sngewthuh bakla ïa kane ka dkhot, nga ïoh jinghikai mynshuwa da kawei ka rukom bad nga shu pyrkhat ban da ïoh jingpynshlur kumto jingïaseng, nga lait na ki lyngkor, nga da nga pule ba kam shym dei kumta. Amen. Phi tip kane ka kren ïa no? U ong ha kata ka sngi. Ka sngi aïu? Ka sngi ha kaba u ong kumne, yn pynjot noh ïa ka lyngkor baroh, ynda ka wan ka jingpynshlur. Phi tip ka jingpynshlur kaba dei ïa no? Kane ka kren ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U dei u Messiah. To ngin ong lang amen. The anointed one. To ngin ong lang amen. Phi, kine ki briew ki ïakynduh ïa u Elijah u don ka anointing, ki lait. Ki ïakynduh ïa u Elisha, ki lait. Ai nga ma phi mynta ka janmiet ngin ïakynduh ïa kane ka jingpynshlur kaba jrong tam. Bad kata ka dei ba phi shem ïa u Jisu Khrist. Hallelujah. Kaban break ïa ka cycle baroh na ka jingim jong phi. Bad u Jisu ynda u mih ïa ka gospel ka jong u Lukas lynnong ba 4, ka dkhot kaba 18, ynda u mih u ong, u Mynsiem jong U Trai u ha nga. Naba u la pynshlur ïa nga ïa kaba ngan ïalap ïa ka gospel. Hallelujah. Bad ba ngan pyllait ïa kita baroh kiba la ban ka shitom. Ong lang amen. Bad dei na kata ka daw nga ïeng hangne ba ngan ong ïa phi, ka jinglyngkor baroh kan jot namar ka jingpynshlur namar u Jisu Khrist. Hallelujah. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Tang ngin ïa lang, ngin ïa ïeng lang ha kane ka por. Ngan kyrpad ïa ka worship team kin ïalam ïa ngi kano kano ka jingrwai kaba ïadei bad ka jingpynshlur kaba ngi ïa nang lang ha kane ka por. Tang ngin ïa leit lang, ngin rwai kane ka jingrwai ha kane ka por. Hallelujah. Hallelujah. Nga kwah ba phin long ready ha kane ka por, ngin ïa duwai. Bad ngin duwai ba kane ka anointing kan hiar ha kane ka jaka bad kan break lut ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh, ïa ka ram, ïa ka shah, ïa ka pang, ïa ka khrew, kan break ïa kato ka mynsiem bymman. Shah ngan ong kane ka ktien, lehse kane ka ktien nga la mut ban kren wat ha YouTube ha kane ka por, bad mynta ka long online ngan kren. Kan beh ïa ka mynsiem jong ka jingïaleh byrtong. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Wat leit tieng ïa kaba ai sniew, ïa kaba leh ksuid. Hallelujah. Namar ka jingpynshlur. Ha kine ki sngi nga ïoh ïa ki phone call, nga ïoh ïa ki jingïathuh ïa kata ka jingïaleh byrtong, kata ka jingïa ai sniew. Nga kwah ngan ong ïa phi, ai kan sangeh. Hallelujah. Namar ngi don ïa u Jisu Khrist. Hallelujah. Hallelujah. Nga kwah phin ïalam ïa kano kano ka jingrwai ha kane ka por. Ha nga mynta nga donkam jingpynshlur, wan ha ka bor. Katno nga ïeit ïa me, ïoh lut ïa mynsiem jong nga. Bad man ka sngi. Thank you, Holy Spirit. Trai, nga ainguh ïa me namar ka ktien ka jong me. Nga ainguh ïa me ko Trai namar kane ka por. Katba ngi dang rwai ko Pa, nga duwai ïa ka jingpynshlur ka jong me, ka jong me. Trai, nga ai ngin ïashem ko Trai ïa kane ka jingpynshlur mynta ka sngi. Kaban break lut ïa ka cycle baroh jong ka jingpang jingkhrew, ka jingtim, ka jingïaleh baroh Trai. Hallelujah. Oh yes. Oh, we bless your name, we bless your name. Shajan jong me. Shajan jong me nga wan, jingim jong nga long ha me. Ring ïa nga shajan jong me, nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Nga mane ha mynsiem bad jingshisha. Baroh lang ngin duwai. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid ha nga mynta. We bless your name, we bless your name. Oh yes. Wan ha ka bor. Ai kane ka long ka jingduwai jong ngi kane ka por. Hallelujah. Trai nga. Pynkyntang ïa kane ka por, A Blei, nga duwai na ka jingpynsngew. Ai, nga kwah pynïoh pdiang ïa kane ka por. Sha jan jong me nga wan, jingim jong nga long ha me. Ring ïa nga sha jan jong me, nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Namar me ha mynsiem bad jingshisha. Sha jan jong me, sha jan jong me nga wan, jingim jong nga long ha me. Ring ïa nga sha jan jong me, nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Hallelujah. Holy Spirit, ngin khapbrip ki khmat jong ngi. Nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh ha ka por ba nga kren. Lehse naduh ba nga sdang worship nga la ïohsngew ruh. Bad nga sngewkmen namar nga tip lypa ba U Blei u don kane kaba u phah ïa nga ba ngan kren ïa kane ka message. Bad ha kane ka por nga kwah ngan ong ïa phi, phi don ha ka jaka kaba dei mynta ka janmiet. Phi don ha ka jaka kaba ka ktien jong U Blei kaba phi ïohsngew ka dei kaba dei. Hallelujah. Pynshah shkor ïa kane kaba ngan ong ha kane ka por. Te ngin break ïa kane ka spirit jong ka jingduk mynta ka sngi. Te ngin break ïa ka spirit jong ka jingpang jingkhrew, ka ram ka shah, ka mynsiem ksuid kaba teh ka jingtim kiba har rukom. Ka lyngkor baroh kan jot namar ka jingpynsleh. U Jisu Khrist u la dep ïap, u la dep jop. Bad mynta u sei ïa ki briew ki jong U Blei ïa kaba kin rah ïa kaba kum kane ka jingpynsleh ban pyllait ïa ki briew na ka jaka jong ka jingteh jingkhum. Bad nga ai kane ka ktien mynta ka sngi, nga nud ban ong ka dei ka waitlam marliang suti. Hallelujah. Kaban break lut ïa ki kynjri kiba teh baroh. Hallelujah. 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 Lada phi nang ban pdiang, shu rah ïa ka kti jong phi. Shu rah ban pdiang na U Trai kane ka por. Hallelujah. Pdiang na ka bynta ka ïing ka sem. Pdiang na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka ïing ka sem, kmie ki kpa, ki mei ki para, na ka bynta ka ïing jong phi, pdiang. Pdiang na U Jisu Khrist, pdiang na U Trai. Pdiang na U Jisu Khrist. Oraba sika malama saka malama. Oraba kara sidiri. Hai, hai, hai. Pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang katba phi dang ïeng. Kano kano ka cycle kaba long ka jingwit ïa ka jingim jong phi kan break mynta ka sngi bad kan sangeh noh. Oh Lord, hallelujah. Duwai, duwai. Duwai, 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 duwai. Ka mynsiem bymman, ka mynsiem ksuid kaba leh ïa ka ïing ka sem jong phi kan wai noh. Nga kwah ïa kine ki rangbah jong ngi, ngin duwai ïa kata. Ngin duwai ïa kata ha kane ka por, ngin ïakut lang. Hallelujah. Kynmaw ngi don ka jingkitkhlieh ïa ki briew kiba wan jingïaseng. Hallelujah. Duwai, ngin pynsangeh. Hallelujah. Hallelujah. U khlem sei ïa kane ka Grace Worship Center ba ngin shu long jingïaseng. Sei ïa kane ka Grace Worship Center ban break ïa kano kano ka kynja jingwit kaba don ha ki bangeit. Hallelujah. Ora ba kala masa ka ba la la ba. Pdiang, pdiang ha kane ka por, pdiang, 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 pdiang. Nga kwah phin pyrta jam sha U Blei. Hallelujah. Blei Lord, pdiang na U Trai sha kato ka jaka shabar, sha teri, sha jrong, sha ïing. Haba phi peit ïa kane ka channel ha kane ka por, nga kwah phin pdiang ïa kane ka anointing. Namar kan jot lut ka kynta lyngkor. Baroh ka curse U Jisu la dep jop. Bad u sei mynta ka janmiet ïa ka ktien ka jong u ban wanrah ïa ka jingpyllait. Haleluya. Balei phim pdiang, balei phim pdiang, balei phim long ka khiew thylli mynta ka sngi? Ban ong Trai, pyndap ïa nga da ka umphniang kaba thymmai, kaba long fresh. Shakabalama kalaba sakabalalaba. Pdiang, pdiang, pdiang. Kato ka ram ka shah baroh, wat leit sngewrem, wat leit sngewrem, phi don ka jingkit bad phim banse ban leit sha ka ram. Hynrei mynta ka janmiet U Blei u ai ïa ka ktien ïa phi ba phin nang ban ong Trai, naduh mynta ka sngi ngan ïohi ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem. Haleluya. Oh, shakabaharaba sandalabai. Sa ban duwai, sa ban duwai, sa ban duwai, sa ban duwai, sa ban duwai. Ka jingpang kaba sniew, kano kano ka jait jingpang, baroh ka jingpang ka dei kaba sniew, kaba wan ha ka jingim jong phi, kan break lut mynta ka janmiet ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Duwai, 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 duwai. Duwai, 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 nga kwah phin duwai. Duwai, duwai da ka dohnud baroh, duwai. Duwai, haleluya. Ngan da jer kyrteng nangne. Kato ka kidney problem baroh, kato ka kidney problem ka dei ban wai noh. Kato ka jingpang, kato ka jingpang ha ki lungs ka dei ban khiah noh. Ka liver problem ka dei ban duh. Ka jingpang ha ka snam, ka depression, ki mynsiem bymman, kine baroh ki dei ban wai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Haleluya, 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 haleluya. Sa ban duwai, sa ban duwai, sa ban duwai, sa ban duwai. Nga kwah da lade hi phin ktah ïa ka jaitkup ka jong U Jisu Khrist. Ktah da lade, ktah da ka jingngeit. Haleluya. Arabakalabasakabalalabai. Lada ki khun jong phi kim shakri, lada ka ïing kam long kawei, nga kwah ngin break mynta ka sngi. Arabakalabasikabalalabasandalabai. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Nga ïeng hangne da ka jingngeit. Haleluya. Pdiang, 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 rah ïa ki kti, rah ïa ki kti, rah ïa ki kti, ngan duwai nangne. Shu rah, rah joit kti ki jong phi. Ngin kren ïa ka jingkyrkhu, ngan kren ïa ka jingpyllait mynta ka sngi. Haleluya, haleluya, haleluya. U puraw na ka shang jong phi un ym lut. Ka umphniang na ka klong jong phi kan ym riat noh. Katba kum ka ktien jong U Trai ha kane ka miet. Haleluya. Ka jingkyrkhu kan khraw na ka bynta ba phin long ka jingkyrkhu. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kato ka spirit of lack nga break mynta ka janmiet. Haleluya. Kaba khanglad ïa ka trei ka ktah, kaba khanglad ïa ka trei ka kamai kajih, nga break mynta ka janmiet. Haleluya, haleluya. Kynmaw, kynmaw, nga kwah phin pdiang, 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 pdiang. Ngam tip haduh katno phi angnud. Pyrta sha U Trai. Haleluya. Oh yes. Pyrta sha U Trai, pyrta sha U Trai. Pyrta sha U Trai, pyrta, pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang, phin long ka jingkyrkhu. U Blei u sei ïa ki briew mynta ka janmiet kiba U Blei un bless haduh ka level ba ka pyrthei kan ïohi ba ngi don ïa U Blei uba khraw. Haleluya. Oh, shakabahara sandalabai. Yorabakalaba sandalabai. Yanda, yes, yes, yes. Pdiang, pdiang, pdiang. Hooid, pdiang, pdiang. Pdiang na katu ka por. Haleluya. Hooid, hooid, ka hiar phi. Ka wan hiar phi. Haleluya. Ka bor jong U Blei ka don hangne. Oh, yes. Yes, yes, nga ïohi, nga ïohi. Nga ïohi ha kaba kynja mynsiem. Haleluya, haleluya. Trai, nga pynsangeh. Pat, kan ym pit na ka ïing ka sem. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yes, pyllait lut, pyllait lut, pyllait lut. Ngin continue. Shipor, wat pat sangeh, wat pat sangeh. Nga kwah phin ong Trai. A Blei, haleluya. Oh, Holy Spirit, haleluya. Yes, pyllait, pyllait lut, pyllait lut, ym lei lei. Ngi don hapoh ka presence ka jong U Blei. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Haleluya. Hooid, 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 duwai, duwai. Pyllait lut, pyllait lut, pyllait lut, pyllait lut. Kane ka dei ka miet ba U Blei un break lut. Nga da ngeit, nga da ngeit, nga da ngeit. Ïa baroh kiba wan jingïaseng hangne, nga kwah ngan ong ïa phi, phin ïohi ba U Blei naduh mynta ka sngi un sdang ïa ka jingtrei ka jong ka jingkyrkhu ha ka trei kata, kamai kajih, ka ïing ka sem. Haleluya. Haleluya, haleluya. Holy Spirit, Pdiang, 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 pdiang. Ngin ym kyrduh ka ktien jong U Blei. Ngin ym kyrduh, ngin long ka storehouse ïa ki jaitbynriew. Haleluya. Ora ba kala ba sa ka ba la la ba sanda la ba. Ïanda la ba sa ka ba la la ba. Phin ym tieng ïa ki nam sniew. Phin ym tieng ïa kano kano ka jingbna basniew. Haleluya, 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 haleluya. Nga beh ïa ka spirit jong ka jingïap na ka ïing ka sem, nga duh mak ka beh. Por jingdum ngan kynriah. Haleluya. Duwai, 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 duwai. Pdiang, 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 pdiang. Nga ïohi ka don ka jingpynsleh kaba hiar. Haleluya, haleluya. O shaka bala masandale. Yuru ba kala ba saka bala la masande. Sa ban pyllait lut, sa ban pyllait lut, sa ban pyllait lut. Pdiang, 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 pdiang. Haleluya. Wat ka jingpang na ka met jong phi. Haleluya. Oh Lord. Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh yes, Lord. For you deserve the glory. Hallelujah. And the honor. Thank you, Lord. As we lift our hands in worship to praise your holy name, you deserve the glory. Oh, nga ainguh ïa me Trai. Pdiang, pdiang, Blei u leh ka kam ba ïano ïano mynta ka janmiet. U leh ka kam ba ïa phi ha kane ka por. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Trai ngi pdiang na me ïa ka kam ba, ïa ka kam ba, ïa ka kam ba. Ïa ka jingtrei kaba pyllait, ïa ka jingpyllait, ïa ka kam ba. Hallelujah. Pdiang, pdiang, pdiang. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Pdiang, pdiang kane ka por. Hallelujah. Pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang, pdiang, pdiang. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hooid, hooid, ka wan ka lyer ka jong ka jingkyrkhu mynta ka janmiet. Ka lyer jong ka jingpyllait lut, ka jingpyngngad, ka jingpyngngad. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa ban ainguh, sa ban ainguh, sa ban ju ainguh. Pdiang, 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 pdiang. Hallelujah. Hallelujah. You deserve the glory. Ngin rwai ruh kiba biang. Hallelujah. Yes, Lord. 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 Hallelujah. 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 And the honor as we lift our hands in worship to praise your holy name. And you deserve the glory and the honor as we lift. Kynmaw, kynmaw, kane ka por ym dei ba ka la wai, nga kwah phin rwai namar ba phin nang ban pdiang. Ba phin nang ban pdiang, ba phin nang ban pdiang ïa kane ka jingpyllait. Hallelujah. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. For there is no one else like you. Oh, men ïoh lut kabu. Duwai, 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 kiba duwai. Pdiang ïa kane ka jingpynsleh katba phi dang mane U Trai, katba phi dang duwai. Hallelujah. Ban ïaroh kyrteng jong me, men ïoh lut kabu. Oh yes. Tang ma me Trai uba khraw ha kane ka janmiet. Ïaroh kyrteng jong me, me long bakhraw, me leh ki kam bakhraw. Ym don shuh kum ma me Trai. Oh God, hallelujah. Ym don shuh Trai. Pdiang, pdiang. Pdiang, U Blei u leh kam ba ha ka jingim jong phi. Rwai ïa kane da ka dohnud kaba lyngngoh. Wat shu rwai namar ba phi rwai. Rwai namar phi ngeit ïa kaei kaei kaba khraw. Oh yes, yes Lord. Ym don shuh kum ma me Trai. Me long bakhraw. Me leh ki kam bakhraw. Ym don shuh kum ma me Trai. Ym don shuh kum ma me Trai. Me long bakhraw. Me leh ki kam bakhraw. Me long U Blei bakhraw. Ym don shuh kum ma me Trai. Men ïoh lut ka burom bad jingpyndonburom. La ki kti ngi rah. Balei phim rwai da ka dohnud kaba sngewnguh? U Blei u don ki briew ki jong u. U don ka ktien ka jong u. U don ka jingpynshlur. U la ai ha ngi ka jingpyllait na ka janmiet. Oh yes. Me long bakhraw, me leh ki kam ba, me leh ki kam ba. Oh. Ym don shuh kum ma me Trai. Me leh ki kam ba. Trai nga sngewnguh ïa me Blei. Hallelujah. We bless the name. Sngewbha ainguh ïa U Blei. Ngin rwai shisien, ngin pyndonburom ïa U Blei. Ngin tem lang ka jingtem ka jong ngi baroh. Oh, you deserve the glory, all the honor. As we lift our hands in worship. Ngin shu mane ïa U Trai. Nga kwah phin pynkhraw ïa une U Blei bakhraw. Uba ai ha ngi ïa ka jingkyrkhu baroh. As we lift our hands in worship to praise your holy name, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Oh, hallelujah. We love you, Lord. There is no one else like you. There is no one else like you. To ngin ainguh lang ïa U Blei. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Kynmaw, kynmaw, haba U Blei u pynshlur, haba U Blei u pyllait, haba U Blei u kyrkhu, u dei ban ïoh lut ïa ka burom, u dei ban ïoh lut ïa ka jingmane. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Oh, hallelujah. Oh, thank you, Lord. Jesus, I worship Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. I worship Jesus. This simple offering rises to you. Balei phim mane ïa U Trai shipor? Jesus, I worship Jesus. I worship Jesus. Ngin rwai ïa kane ka jingrwai, ngin ïohi ïa U Trai. This simple offering. Mynta ka sngi phi ïoh ïa ka jingpyllait kaba shisha na U Blei. Rises to Phin ïohi U Blei un kyntiew ïa ka jingim jong phi nangne shakhmat. Jesus, awesome Redeemer, awesome Redeemer, lover of my soul, and I love on you. Jesus, Jesus, and I worship Jesus. This simple offering rises to you. Balei ngim ai ïa U Trai? Balei phim ong Trai, mynta ka sngi ngan ai sha me A Blei. O Trai, nga mane ïa me Trai, nga mane ïa me A Blei, mane ïa me Trai. Awesome Redeemer, lover of my soul, and I love on you. Ngin ong lang, Jisu, Jisu, mane ïa u Jisu, la jingkñia barit nga ai sha me.